iwei pa iwei. Da kaba burom ïa i Master Chairman, i Bah C L Mashring, ba long President jong ka VPP Umroi Circle. Ha kane ka por, nga sngewdei ban pdiang sngewbha ïa phi ki nongshong shnong kiba ïeit jong kylleng kane ka Umroi constituency kiba la poi sha kane ka jingïalang. Kynthei shynrang, ki rangbah, ki samla, ki kmen, da ka jingïeit ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program, sha kane ka meeting ka jong ngi ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga sngewdei ban pdiang sngewbha na ka bynta i Kong Devi Tongper, iba long i MDC, iba don ryngkat bad ngi hangne. Khublei shibun Kong ïa ka jingpynlait por ka jong phi ïa kaban wan sha kane ka meeting. Nga pdiang sngewbha ruh ïa i Bah Banrikus Nongsteng, iba long MDC jong ka Umsning, iba don ryngkat sha kane ka jingïalang. Ha kane ka por nga sngewdei ban pdiang sngewbha na ka bynta i Mama Cross Ryntathiang, iba long uwei na nongkitkam jong ka VPP jong ka state hi baroh kawei. Pdiang sngewbha ïa i Vice President jong ka VPP, i Doctor Tarashen. Khublei shibun sir ïa ka jingwan ka jong phi sha kane ka meeting, ka pynïoh bor, ka pynïoh mynsiem, ym tang ïa nga u MDC, hynrei na ka bynta ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ha kane ka khyllipmat kyrpang nga sngewdei ban ai khublei na ka bynta ki nongkitkam jong ka VPP Umroi Circle, naduh ki advisor, president, secretary, bad baroh ki nongkyrshan jong ka VPP bad ki bym dei ruh ki nongkyrshan. Ha kane ka por ngi pdiang sngewbha sha kane ka meeting ïa kaba ngin sa pynshai ïa ki mat ki jura na i president rangbah jong ngi. Ha kane ka por kyrpang nga sngewdei ban pdiang sngewbha na ka bynta president rangbah jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Khublei shibun Bah ïa ka por kaba phi la pynlut na kaba leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Bad ha kane ka sngi ngi la ïoh lad ïa kaban pynlong ïa kane ka meeting lyngba ka por kaba kordor ka jong phi. Te ha kane ka por nga pdiang sngewbha ïa ki riew rangbah na kiwei kiwei ki shnong kiba don ryngkat ha kane ka khyllipmat ka mynta. Ka jingwan ka jong phi ka pynïoh bor na bynta ka Voice of the People Party ïa kaban kren ha kane ka janmiet ka mynta. Te shisyndon ha kane ka por nga sngewdei sngewbha ban khot ïa i Bah Mardondor Shadap bad i Bah Garning Dingson, iba long General Secretary jong ka Umroi VPP Circle, ïa kaba phin ai ïa ka jingai sngewbha ïa kaba ki dkhot jong ka party ki la pynkhreh ïa i President Rangbah, ïa i Vice President, ïa i Bah Cross Ryntathiang, iba long Treasurer jong ka party, bad ïa i Kong Devi Tongper. Te sngewbha ban wan shane shakhmat ïa kine kiban ai sngewbha. Katba kine ki samla rangbah kin ai sngewbha, kyrpad ïa phi baroh phin ai ka jingthap kti kiba jam. To ai jingthap kti kaba jam na bynta i Kong Devi. Te shisyndon ha kane ka por nga ai khublei sa shisien pat ïa phi baroh bad khamtam ïa ki nongkitkam shnong, rangbah shnong, chairman jong ka shnong Lumdehkhla Bhoirymbong bad i Bah Babit kiba dang ïa poi mynta, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka meeting. Khublei shibun ïa phi baroh. Khublei shibun eh MDC ba ïeit jong ngi. Shikhung u jhur, shikhung ka bok ka rwiang ïa ki nongïalam ba ïeit ki jong ngi. Ha kane ka por ngin ïoh ïa ka jingkren shi kyntien ar kyntien na ka liang ka dorbar shnong. Khublei shibun, Chairman ba don burom, ba la ïalad ïa ka shnong, ïa ka jong ngi ban kren hapoh jong kane ka por, na ka liang jong ka dorbar shnong, ngi pynpaw ïa ka jingsngewkmen ïa ka party VPP ba la wan pynlong ïa kane ka meeting hapoh jong ka shnong jong ngi. Nyngkong eh ngi dap ka jingsngewsih mynne shipor ba u slap u la pynthut hapoh jong ka jaka jong ngi. Hynrei ngi ngeit skhem ba da ka jingkyrkhu ka jong U Blei ngi la ïoh pat ïa ka mariang ba bit ba biang hapoh jong kane ka por. Te kane ka por na ka liang ka dorbar shnong ka pdiang sngewbha lang ngi baroh iwei pa iwei naduh ki nongkitkam jong ka party, ki nongtrei jong ka Umroi block, ngi la ong mo, jong ka VPP, nangta ki nongtrei jong ka VPP jong ka state. Hi baroh kawei ngam nym jer bteng ïa baroh namar ba ka por ka nang ïaid. Te khamtam, nga pdiang sngewbha ïa phi ki paidbah ki nongshong shnong jong ngi kiba la ïa poi hapoh jong kane ka jaka, bad baroh ki paidbah hi kiba na kylleng jong kane ka jaka ka jong ngi ban sngap ïa ki mat ki jura jong kane ka party na ka bynta kane ka by-election. Ngi la ong hapoh jong kane ka Meghalaya jong ngi ban phah sha Parliament. Te, khublei shibun ïa kaba phi ai sngewbha ïa ka jingkren ïa ngi kum ki nongsynshar shnong. Ngi na ka liang jong ka shnong ngi kitbok kitrwiang ïa kane ka party ba phin poi sha ka thong ka jingthmu ka jong phi na ka bynta ban ïalam ïa ka state ka jong ngi ban phah ïa u candidate na ka bynta ka Parliament hangtei hapoh Delhi. Te kum ka jingïathuh, nga kwah ba i Doctor Batskhem i don hangne, hynrei im don namar ba i dei i nonghikai iba ïeit ka jong nga hapoh Synod College. Hynrei im shym don, hynrei nga na ka liang jong nga shimet nga kitbok kitrwiang ïa i ban ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, bad khamtam ba in ïoh ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Khublei shibun, khublei shi hajar ngut. Khublei shibun eh Secretary jong ka shnong Lum Laitkla kaba ïeit ka jong ngi. Ki kyntien pdiang sngewbha ka jong phi bad ki kyntien kyrkhu kyrdoh ïa ka Voice of the People Party. Ba ngin ym slem, i don ryngkat bad ngi ïa i MDC, i Kong Devi Tongper, i MDC jong ka Narpuh. Nga ngeit kiba bun na pdeng jong phi la ïohi ïa i kum ka riew kynthei kaba shlur lyngba ki YouTube, lyngba ki channel kiba pher bapher, ba kane ka longkmie ka mih na ka bynta ban trei, na ka bynta ka bha ka miat, ban shakri ïa ka constituency, ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kane ka por kong, ngi khot sngewbha ïa phi, da phin sngewbha ban ai jingkren ha kane ka por. Chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por, i Bah C L Mashring. Khublei shibun ïa phi ïa ka jingailad ka jong phi ïa nga ba ngan don bynta lem lyngba ka jingkren ha kane ka program ha kane ka jaka. Nyngkong nyngshap nga pynpaw ka jingsngewnguh ba khraw ïa U Blei ïa ka jingïalam lynti ka jong u ïa nga naduh na tei na thaiñ East Jaintia Hills ba ngan ïoh ban ïashim bynta lem hangne ha Ri Bhoi District jong phi ïa kane ka ïew Bhoirymbong na bynta ka meeting jong ka Voice of the People Party, ba dei ka party ba ïeit jong ngi. Ba ngi don ban pynshai ïa phi ïa ki nongrim jong ka party bad ban wan sha phi u paidbah. Nga ai khublei khamtam ïa i President Rangbah jong ngi ba dei i nongïalam jong ngi i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ïa ka jingïalam lynti ka jong i ïa ngi bad khamtam ïa nga bad kumjuh ruh ïa ngi lang baroh bad ïa phi ki paidbah bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga duwai ba U Blei un nang ai ka met kaba koit ba khiah ïa i Bah namar ba ngi donkam ïa i kum ka jaitbynriew kum ban long kum u nongïalam jong ngi. Te nga ai khublei ïa i Vice President ba dei Doctor Kara Chen. ïa ka jingdon ryngkat ka jong i. Nga ai khublei ïa i treasurer jong i, i Bah Gospel Ryntathiang. Nga ai khublei ïa i MDC ba ïeit eh jong ka Umroi constituency, i Bah Isnei Hing. Nga ai khublei ruh ïa i Bah Banrikus Nongsteng, ba dei MDC jong ka Umsning. Bad ïa phi baroh ki riew rangbah kiba don na ka diang bad na ka mon, kiba don shadien bad shakhmat, bad kyrpang eh ïa ki nongkitkam jong ka Dorbar Shnong Lumdaitkhla, ïa ka jingailad ka jong phi ïa ngi kum ka party ba ngin pynlong ïa ka jingïalang ha kane ka jaka, ha kane ka por. Te ngan kren tang shi kyntien ar kyntien namar ngi la tip ba ngi ap eh, ba ngi kwah eh ban sngap ïa ka jingkren jong i nongïalam jong ngi i Bah Ardent, bad in pynshai ïa ngi ïa kiei kiei kiba ka party ka don ban pynshai ïa phi ki paidbah. Te hooid, sha kane ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan poi hangne ha Ïew Bhoirymbong. Na bynta ba ngan don bynta lem bad phi ïa kane ka meeting, katno nga sngewtynnat ban ïoh ban ïashem ban ïakynduh ïa phi ki paralok, ki longkmie, ki longpa, ki khun samla, bad ban ïohi ïa phi ha kane ka por. Ka ai mynsiem ïa nga. Namar ba kumjuh ruh khamtam nga sngew ba ka Mariang ka ïadei bha thik kum sha shnong jong ngi shatei sha Umkiang. Ba nangtei na khappud Assam bang border Assam Meghalaya ka shit kum shane hi. Te nga sngew long sngew juh bha ïa ka, sngew kumba nga don sha shnong la jong. Te nga sngewkmen shibun eh ban don ha kane ka por. Te kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin wan sha phi u paidbah? Namar ba ngi i ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi donkam ban pynshai ïa phi ki paidbah kiba lui lui, ki paidbah kiba shida, ki paidbah kiba donkam ïa kata ka jingpynshai kaba don nongrim na bynta ka lawei jong ka ri bad. Hooid, sha don kiwei pat de kiba kynnoh, kiba kynthoh, kiba ong ba ka party VPP ka dei ka party hylla surok, ka party kaba shu hylla sha madan, hynrei ngan ïathuh ïa phi ba ka jaitbynriew kaba ïakhih dei ka jaitbynriew kaba im. Katba ngi dang ïakhih ka pyni ba ka jaitbynriew jong ngi ka dang im, ka jaitbynriew ka jong ngi ka dang khmih lynti ïa kata ka jingpynkhih na bynta ban pynbha, na bynta ban pynbha, ban pynbiang na bynta ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi. Lada ma nga ma phi ngi dang shong thiah sngi beit, ngi shong kli kti beit, ngi shu peit ïa kiei kiei tang na ki mobile, tang na ki social media. Ha ïing sha jrang ngi shu ïa comment, ha jingthiah ngi shu ïa comment ba ka long kumne, ka long kumtai, ngim ju mih, ngim ju leit sha phi ki paidbah, lane ngim ju wan ban pynshai, ban pynsngewthuh. Nga sngew ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka don ha ka jingma. Namar kata kum ka party ka don jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ba don jingkitkhlieh ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ki lawei ka pateng ki jong ngi, ngi wan sha phi ki paidbah. Hooid, ngim lah ban len. Phi la ïohi ba kiei kiei ki jingeh kiba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka ïakynduh naduh na East Jaintia Hills, West Jaintia Hills, shaduh sha Ri Bhoi, bad sha West Khasi Hills, bad sha East Khasi Hills. Mano ba ïasaid, mano ba ïakren ïa ki jingeh ki jong ngi? Dei ki nongïalam jong ka VPP, dei ki MLA jong ka Voice of the People Party kiba ïakren ïa ki jingeh ki jong ngi kiba bun jait. Namar kata ngi kum ka jaitbynriew kaba rit paid, kum ba ngi na Jaintia phi tip ba ngim don ïa kita ki MLA jong ka party jong ngi, lane kita ki MDC ruh ngi duna. Hynrei ngim sngew, ngi sngew ba ngi long ngi ïoh kata ka jingsngew shngaiñ. Balei nga ong ïa phi ngi ïoh kata ka jingsngew shngaiñ? Namar ngi ong ba i don i Bah Ardent, i don i Bah Bright. Ngi wanrah ïa kita ki jingeh ki jong ngi sha ki. Ki ïakren, ki ïasaid ïa kaei kaba jia hangtei ha Narpuh constituency jong ngi khamtam, ïa ka jingpynibor jong kita ki bar jylla lyngba kita ki cement plants. Ngim don lynti, ngim don lad shuh ba ngin phai. Ym don nongïalam, ym don MLA, ym don MP, ym don MDC ha kito ki por ban kren ïa ngi. Namar ba i Doctor Ricky ruh im pat don kata ka MP election kam pat don ha kato ka por. Hynrei ngi dang don beit tang kita ki nongïalam ki bym shym khmih ïa kata ka jingeh ka jong ngi. Shano ngi phai, shano ngi ud, ngan ïathuh ïa phi. Ngim don lad shuh, hynrei ngi i ba ka jingkyrmen ka dei tang lyngba jong ki MLA jong ka Voice of the People Party. Bad nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ba wat lada ngim dei na ka constituency jong ki, hynrei ki sngap ïa ngi bad ki rah ïa kane ka mat hangtei ha Assembly. Bad naduh ba ki rah ïa kane ka mat jong ka jingeh ki jong ngi nang hangtei ha Assembly, mynta ka la don kata ka jingong jong kita kiba pyrshah ïa ngi, kiba ong ba don ka VPP, don ka jingkyrmen. Wat ki briew ki jong ngi kiba shong shatei, ngi sngew ba shngaiñ. Jop i Bah Ardent sha Nongkrem, jop i Bah Bright sha Mawlai, ngi sngew ba ngi ruh ngi la jop lang. Namar ba ngi tip, haba ngi ud ki sngap ïa ngi. Ki nongïalam jong ka Voice of People Party, haba ngi ud ki sngap ïa ngi, ngi tip ïa kata. Bad nga pynpaw jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei ba ngi ïoh ruh mynta ïa ki MDC, wat la ngi don tang phra ngut hangtei ha Jaintia Hills Autonomous District Council, bad ngi don ha ka liang pyrshah. Hynrei ngan ïathuh ïa phi baroh khoit ki jingeh kiba don lyngba ka Hapoh Jaintia Hills jong ngi, ki briew ki wan bad ki wanrah ha ngi. Bad katba ngi la ïasaid, ngi la ïakren, ngi la ïapyrshah ïa kaei kaba ngi ïapyrshah na ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ha Jaintia Hills jong ngi. Ngi la kren ïa kaei kaba ngi dei ban kren hapoh session, hapoh ïing dorbar thaw aiñ jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Te namar kata nga ong ba kum ki paidbah ngi wan sha phi ban pynsngew ba ngi dei kita ki briew, kita ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kiba don ka jingkitkhlieh ïa ki khun kiba rieh ki jong ngi. Lada ma nga ma phi mynta ngin shu shong, ngin shu peit katba leh ka sorkar ne katba leh kita kiba don ha ka bor, ngim don ka jingkitkhlieh ban noh synñiang ei ei ruh em ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, shano ka lawei ka jong ngi kan poi. Ki khun ki jong ngi, ki pateng ki jong ngi, kaei ba ngin jubab ïa ki lashai lashisngi. Namar kata ngi wan sha phi, ki nong, ki paidbah, ki phi ki jong ngi, namar ka bor ka shong ha phi ki paidbah. Te namar kata ngi wan ym ba ngin tang ba ngin khrong ïa kata ka vote ne ban khring ïa kata ki vote, tang dei ngi wan pynshai ïa phi, ban pynsngewthuh ïa phi ba ka dei ka por ïa ngi ba ngin kyndit bynriew noh. Bad ba kane ka dei ka por kaba ka juk kaba ngi donkam kum ki long mynta, ngin pyrkhat kaei ka synñiang kaba ngi ai, ba ngi dei ban ai ïa ki khun ki kti ki jong ngi lashai lashisngi. Lehse ki don kiwei pat de ki party kiba phi ïohi kiba pynphar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ngi, ngi dei ban sngewthuh ba ngi dei kajuh ka jaitbynriew. U Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, Maram, Langam, ngi dei ki paid Khasi ba ïar. Bad wat lada ki don kiwei pat de kiba mut ban pynphar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, to tip ba dang bun shatei pat de shathai jong ngi kiba sngewthuh ïa kane ka jingïatylli bad kiba sngewthuh ïa kane ka nongrim jong ka party ka jong ngi. Hooid, sha wat la kiwei kita ki party ki ong ki pynphar ïa kata ka jaitbynriew jong ngi da kaba ki leh mynleh kumba ki ïeit ïa kata ka Ri Lum Jaintia. Hynrei ngan ong biang hangne ba ki shu leh mynleh tang ha ka ktien, hynrei ka kam ka jong ki pat de sha ki thaiñ khappud, Khanduli, Lapangap, ki la nang duh nang duh ki jaka ki jong ngi. Hapoh sor pat de ki cement plant, ki factory, ki la nang shim nang shim nang shlun ïa ki jaka ki jong ngi. Bad kum ki paidbah ngi shu ong lang mo namar ba ki nongïalam ki jong ngi kim don ka jingkitkhlieh. Peit ïa ka ïew ka hat, ka nang hiar, ka nang hiar. Ka nang hiar, nang hiar kata ka khaïi ka pateng. Mano ba kurup ïa kane ka khaïi ka pateng ka jong ngi kum ki trai jylla hangne? To tip ba kiba kurup ki dei kiba wan na kiwei pat de ki jylla, kiba ïohi ïa ka dud ka ngap ha kane ka ri ba ïeit jong ngi, kiba ïohi ïa kata ka spah ka jong ba don ha kane ka ri ba ïeit ka jong ngi, ka spah mariang. Ki wan ban pynbiej, ki wan ban pynbiej, ban pynpyngop. Bad ka long ba sngewsih ba don ruh ki briew ki jong ngi kiba ngop ha kita. Hynrei ngi kyrpad ïa phi bad ngi kwah ban pynkynmaw ïa phi kum ki paidbah kiba ïohsngew lyngba kane ka tnongkor jingpynsawa, kumjuh kiba ïohsngew lyngba kane ka jingkren hangne, ba ka dei ka por ïa ngi ba ngin wan phah, ba ngin sngap ïa kaei ba ka Voice of the People Party, kaba ngi tip ka sur jong phi ki paidbah. Ba ka sur jong phi ki paidbah lyngba ki nongïalam ki jong ngi, ba ngi don ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ma nga bad ma phi mynta kum ki nong mynta ngi ong ki present generation, lada ma ngi ngim don kata ka jingkitkhlieh kumno kaei ba ngi dei ban leh, ka synñiang wat la ka long kaba rit ruh, hynrei ka synñiang ka jong ngi katba ngi dang ring mynsiem ha ka sla pyrthei ka long kaba donkam eh haduh katta katta. Ba ka jingsynñiang kaba rit iwei pa iwei na ngi ka pynlong ïa ka duriaw bah. Namar kata ka long kaba donkam na ngi ba ngin pyrkhat kaei ba ngin leh mynta. O ka long kaba sngew shyrkhei ïoh ba hadien habud, hadien habud ki khun ki kti ki jong ngi kin long mraw ha la ka jong ka ri jong ki. Bad ka long kaba sngew shyrkhei lada kin wan ha ki lum jingtep jong ngi bad kin kyntiew bad kin ong, aïu phi la leh na bynta jong ngi, peit mynta ngin long kita ki mraw ha ri la jong. Hato phi kwah mo ba kum ki khun ki kti ki jong ngi lane kum ki pateng ki jong ngi ba kin mad ïa kata ka jingsngew, ïa kata ka jingsohsat da ka jingleh bakla jong ngi ki long mynta? Namar kata nga khot nga wer ïa phi ki longkmie bad ki longkpa, khamtam ki longkmie. Nga kwah ban ïa ka jingai mynsiem ka jong phi nga ïohi kumjuh ruh lyngba i chairman ïa ka jingkren ka jong phi, ka long ka jingai mynsiem ka jong phi ïa nga bad nga sngew ba ka long ka jingkyrkhu ïa nga. Te namar kata nga kwah ban kyntu lem ïa phi iwei pa iwei, khamtam lyngba ki para kynthei ki jong ngi, ki samla bad ki longkmie, ba haba ngi peit ngi sumar ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ngin pyrkhat ruh ïa ki lawei ki khun ki kti ki jong ngi, ba kam shym kut tang ha nga, tang ha kane ka juk ka jong nga ka jong phi. Hynrei kine ki jong ngi haba lashai lashisngi kin sa san kin sa rangbah. Kaei ka lawei kaba suk ne kaba shitom ne kaba sohsat kaba ngin buh ïa ki? Namar kata ngi wan sha phi ki paidbah, wat ym shah ïalam bakla ha kita ki briew kiba wan ban pynthame, ban pynïalam bakla ïa phi da kita ki jinghikai bakla ban pynpharia ka jaitbynriew, lane ban ïalam bakla ïa phi ba phin phai noh na kane ka jingkyrshan jong phi ïa ka Voice of People Party. Hynrei to long kiba skhem ka nongrim. To long kiba skhem ha ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Phin ym babe namar ba ngin ym shet kylla ïa phi, hynrei ngin leh ïa kaei kaba dei ban leh na bynta kaba bha tam ïa phi, ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Iwei pa iwei na ngi ngi don ka jingkitkhlieh kaba khraw na bynta ka pateng jong ki khun ki kti ki jong ngi. Tang kine ki ktien khyndiat, nga duwai ba U Blei un don ryngkat bad phi, un ai phi ka met kaba koit ba khiah, khamtam eh un nang pynskhem ïa ka dohnud bad ka mynsiem ka jong phi, ba phin nang ïaineh skhem ha ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Tang kine ki ktien khyndiat, khublei shibun. Khublei shibun eh kong ïa ki kyntien ai mynsiem ki jong phi. Haba uwei u nongthoh kot khubor u kylli ïa u riewkhraw jong ka ri India ka jong ngi, u ong, kaei kaba la pynlong ïa me ba men long u riewkhraw? Uta u riewkhraw u ong, katai ka longkmie kaba shong ha ïing shet ja ka pynlong ïa nga ba ngan long khraw kumne. The woman in the kitchen makes me great. What makes you great? The woman in the kitchen makes me great. Khublei shibun eh Kong Devi, khublei shibun eh ïa ki longkmie kiba ju kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Bad ki jingdon ryngkat ka jong phi ka ai mynsiem ïa ngi kum ka party, ka ai mynsiem ruh ïa u nongïalam ba ïeit jong ngi ba in nang lah ïa ka ban ïaid shakhmat bad shaphrang. Hangne ka por, hashwa ba ngin ïoh ïa ka jingkren na u nongïalam ba ïeit jong ngi, ngin ïoh shwa ïa ka jingrwai na uwei na ki kaitor, i Bah Duet Kharumnuid. Khublei ïa Chairman ba pynïaid ïa kane ka meeting ka jong ka lem ïa nga. Khublei ïa phi baroh kiba don hangne hapoh madan. Ngi tynat ba phi pyndap ïa kane ka madan wat da ka long kaba kti. Khublei ïa i MDC ba don ryngkat i MDC ba ïeit jong ngi. Bad khamtam ïa u President ba ïeit jong ngi. Nga kynmaw 38 tylli ki snem. Ngan ai khublei sha khyndiat. Nga ïohi ba ka syiar ka ïalam khun hapoh surok. Ka wan ka kali. Kali ka wan, te ki syiar khun ki kap, kata ka kmie ban ïap ïa lade ruh kam salia, ka kdup ïa ki khun. Te khublei President ba ïeit jong ngi, 38 snem kita ki jong phi. Phi la ïohi ba ïap ka ri bad ka jaitbynriew. Phi la seng ha ka nongrim kaba dei kata ka Voice of People Party. Khublei shibun. Phi long u diengba jong u diengïei ba paw pyrthei. Ngi ngi long ki tnat jong u diengïei ba ngin jop ïa kiei kiei. Ba phin ïoh ïa ka met kaba sait kaba khlaiñ sah. Ba phin lah ban pyndep ban kyllon ïa ki kam hapoh ka ri Khasi ba ïeit jong ngi, bad na mihngi sha sepngi, sha kadiang bad sha kamon ka jingleh ka don. To ngin ïa puson, ngan rwai noh mynta, sngap ïa ka jingrwai. Aïu ba ngan ïa ka jingrwai kan pynsngew bad aïu kan sa pynshai bad aïu kan sa jubab. Kawei ka sur ngin ïeng, kawei ngin ïatylli, paralok ha ka VPP. Kawei ngin ïeng, kawei ngin ïatylli, ale baroh ha ka VPP. O, ngi la ïohi, o, ba ïap ka ri, ale baroh ha ka VPP. La jari ïa ka, ka Voice People Party, la khot ïa ka, da kaei, da ka VPP, da ka VPP. Nai la ïa kiwei kito party, ale baroh Ha ka VPP, yes, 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 VPP. No, no kiwei party. Tang ban peit ïa pha. O ngi la ijli. O ngi la ban ren. President i Bah Ardent. 10 tylli ki mat. I la dep ban kren. Ko shano ki ai ïa u Barai 1000 klur tyngka. Ïa no, ïa ki u ai ki ïoh jingsuk. Kynjai khlem khuslai i u paidbah. Ngi ïa khuslai dang sim ngin rai, da dohnud ngin rai ha u prah baroh. Moi da jingit ngin ai ale baroh. Ba ki sim ki doh ban pynjop ïa Doktor Marbok. Ale lang baroh ba ki sim bad ki doh ba ngin pynjop ïa Doktor Marbok. One, two, three. Kumba phi pynjop sngewbha ïa i Doktor Ricky. Kumjuh ruh kan mynta ka kynti. Oi! Ngi la ïohi uba ïap kari kum sdang da lok da la dehi, da la dehi kam ba nang mih. Kiwei ki sngi u nang wan jin u tlim na Mandalay, na Mandalay. Hello. Kepet kot, apsua, apsua, kepet kot. Apsua, kepet kot. Phi dei kepet apsua. Ngi dei ban puson, ngi dei ban puson. Ha symbol u prah ngi dei ban shon, ngi dei ban puson. Khie na step ma dei ka por. Ngi dei ban puson, khie na step ha symbol u prah. O ba ngin shon, ngi dei ban kynmaw, ngi dei ban khih kot, ka shibut kumno ka long ba kordor. To da siewspah ïa la jong ka por, to pynïaid la ka jong ka bor, la ka jong ka bor. Nong di khaw, nong di shini, hoi, hoi, ale ha ka VPP. Nong di sniang, nong di masi, ale baroh ha ka VPP, hoi, hoi. Nong ïew, nong khaii, ale baroh ha ka VPP. Nong di jhur, nong di kubi, ale baroh ha ka VPP. One, two, three. Phi ki driver kali, ale baroh ha ka VPP. Ngi ïohi ba ïap kari, tang kawei ngin ïa kylli. Ki nongtreikam sorkar ba la mad ïa ka jingjynjar. Ai ha u prah, baroh salensar, baroh salensar. Da jingïeit ngin rai, da dohnud ngin rai. Ha u prah shrop baroh ngin ai, kane lynti mynta. O ba ngin shna, ba ngin ïoh jam ïa u 2028. Hei, hei. Paidbah ba ïeit, la rai Kaitor. Phi la tip ba Kaitor nangne mo. La paw sha kane ka thaiñ ba la wei jylla dei tang nangne ruh. La tip lut la paw. To wan shane shajan ngin ïa pyrta da ka jingïeit. Kali baroh ha VPP baroh ba nang ban ïa ha prah, I love you, love you. Wan, wan, wan shajan, wan, wan shajan. Wan shajan, wan, wan, wan. Wan, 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 da ka jingïeit, da ka jingïeit, da ka jingïeit. Paidbah ba ïeit nga la ïa stad. Paidbah ba ïeit nga la ïa stad. I love you. Paidbah ba ïeit nga la ïa stad. Ki nongriang, ki nongriang. Lada ngim lah ban rai, Hynrei kan hiar ka ïew ka kamai. Dei ne ym dei? Wat, wat, wat. Ïa sngewthuh mynta 15 tylli ki snem. Ani ka jingwanrah na palat ka ïew ka hat. Dei ne ym dei? Nga kren ïa ka jingshisha. Nga ruh nga nongrep nongrep nga tip ha. Ngin ïa bynta lang mo, ka dohnud ngin ïa bynta mo. Ka. Long live VPP, oh. Long live VPP. Long live VPP. Long live VPP. Khublei shibun. Ha Prah. Ha Prah. Jingkylla ngi kwah. Ha Prah. Mai. To khublei shibun eh Bah Duwet Kharumnuid. Ki jingduwai ki jong phi kiba don jingmut, kiba kit jingmut, kiba ai ruh ka jingsneng ïa ngi u paidbah jong ka constituency bad u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ngi la poi sha ka bynta kaba kongsan ha kaba ngin ïoh ïa ka ban sngap ban sngew ïa kaei kaba u nongïalam ba ïeit jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, i don ïa ka ban pynshai ban kren sha ngi u paidbah. U Myllung Soso Tham u ong, ïa u phi lah ban beiñ, hynrei kumno phin rat? Bah Ardent, nongïalam ba ïeit jong ngi, ngi kitbok kitrwiang ïa phi ba phin nang lah ïa ka ban ïaid na kawei ka jaka sha kawei pat ban pynshai sha u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ïa ki mat ki jura kiba ka ri bad ka jaitbynriew ka donkam. Ha kane ka por nga khot sngewbha ïa phi ba phin sngewbha ban ai ïa ka jingkren ha kane ka por. I nongpynïaid jong kane ka jingïalang, iba long ruh u President jong ka party ka jong ngi ha kane ka constituency, i Doctor Karashen, iba long u Vice President jong ka party, i Bah Prosper Ryntathiang, iba long u Treasurer jong ka party, Bah Isnei, uba long MDC jong ka party ha kane ka constituency, Bah Banrikus, uba long MDC jong ka Umsning constituency, Kong David Tongper, ka MDC jong ka Narpuh constituency, ki riew rangbah jong ka party kiba don ryngkat bad ngi hangne, Bah Duwet Kharkynnoh, u Kaitor, uba don ïa ka sap ban rwai bad ka sap ban pynkhih ïa ka dohnud, ka jingmut, ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Ngi don hangne ruh uwei na ki samla rangbah uba don ha ki lad pathai khubor, Bah Kyrmen Uriah, uba ha ka jingpeit ka jong ngi u long uwei na ki riew rangbah, ki samla rangbah nga lah ban ong, uba don kajuh ka rukom pyrkhat kum ma ngi ka Voice of the People Party ha ka jingïaid lynti ha ki kam, ki jingshakri ki jong u ïa ka jaitbynriew lyngba ki lad pathai khubor. Bad lehse ka mynsiem jong u kam suk tang ban long tang u nongpynphriang khubor na shalyndet, hynrei haba don ki por, haba don ka lad, u ju don ryngkat bad ngi ban pynshngaiñ lem ïa ngi. Nga sngewbha ban ai khublei bad pdiang sngewbha ïa u Bah Kyrmen Uriah kumjuh. Bad nga ngeit ngi don kajuh ka thong, kajuh ka jingthmu, ba kata ka long ba ngin ïakhun ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ki riew rangbah, rangbah shnong, la ai ka jingkren pdiang sngewbha. Kano ka long kaba sngewtynnat lada ki don kiba kum kine ki nongïalam shnong kiba don ïa ka jingsngewthuh, ïa ka jingdonkam ba ngin ïatrei ryngkat, ba ngin wanrah shisha ïa kata ka lawei kaba shngaiñ na ka bynta ki longdien ki mandien ka jong ngi. Nga sngewbha ban ainguh eh ïa U Blei nyngkong eh, uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong nga, uba la ai ïa nga ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, uba la da, uba la ker, uba la ri, uba la sumar, bad uba la kyrkhu ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi, bad uba la don ryngkat bad ngi baroh kumne. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha phi ki paidbah ba ïeit eh ka jong nga, kiba long ki para doh, ki para snam, ki para kher, ki para mer, kiba la pan poi sha kane ka jingïalang da ka mynsiem kaba sngewkhia ban sngap ïa ka jingpynshai kiba ma ngi kum ki nongïalam ngi don ban pynshai hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta. Nga kynmaw ha ka por election, MDC, MP nga la wan bad kyrkieh nga la ïoh lad ban ïadon ryngkat bad phi namar ba ngi hap ban beh pat sha kiwei ki jingïalang. Te ha kane ka por nga sngewtynnat ban ïadon ryngkat biang bad phi sa shisien ha ka por kaba kylluid ban ïoh ban kham pynlut por, ban ïoh ban kham kren jylliew, ban kham kren janai na ka bynta jong ngi baroh kiba don ha kane ka por kaba mynta. Hooid, kumba phi la tip ïa ka jingmih jong ka Voice of the People Party, hynrei nga sngew ka long ka kamram ka jong ngi kum ki nongïalam ban ïai pynkynmaw, ban ïai kren na ka por sha ka por balei ba ka Voice of the People Party ka mih pyrthei. Kaei kaba pynlong ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba ngin seng ïa kane ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai. Balei ka la pynlong ïa ngi ba ngin ai kyrteng ka Voice of the People Party. Kane ka long ka por kaba ngin ïoh ban batai biang, ban pynkynmaw biang bad ruh ïa ka jingïaid lynti kaba la dep ka jong ngi katto katne por bad ïa ka jingïaid lynti kaba ngin hap ban ïaid lynti shakhmat. Kumba phi la tip ba ngi la seng ïa kane ka party ha u snem 21. Ngi lah ban ong ka don ka jingïalam lynti kaba na shalyndet, ka kti kaba na shalyndet, kaba la pynkhih ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ki nongïalam hapoh ka Voice of the People Party, kynthup ïa i Dr. Ricky A J Syngkon, iba la leit noh hashwa jong ngi. Ha ka jingleit kaba long kyndit kynsan bad khlem poi pyrkhat, U Blei u la ibit ban khot noh sha lade, ban pynïakhlad noh ïa une uwei na ki nongïalam ka jong ngi, u paralok uba ïeit eh u jong ngi, u riew rangbah uba don ïa ka jingmut pyrkhat kaba beit, uba don ka jingangnud ban ïanoh synñiang lang na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi sngew bynnud shisha ha ka jingïaid lynti, hynrei kiei kiei baroh kin ym jia khlem ka jingtip ka jong U Blei. Ngi sngewthuh ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. U briew uba kum ma nga, uba la duh jingkyrmen ha ka jingïaid lynti hadien ba nga la rem ïa ka election ha u snem 2018. Nga la rem tang khyndiat vote, 76 vote. Hynrei nga sngew ka dei imat ka jingïaid lynti kaba la kut. Namar ngam don jingmut shuh ba ngan ïa phai pat sha kata ka lynti. Nga la don ka jingpyrkhat ba ngan keiñ noh. Dei namar kata nga la jied ïa ka kam kaba teh, kaba ngam don por ban leit ïakynduh ïa kiba ha ïing kiba ha sem. Ngam don por wat ba ngan leit jingïaseng ruh. Ka kam ka long kaba teh haduh katta katta. Nga la sngewtynnat ha kata ka kam kaba nga la jied. Nga sngew katto ka la biang kum ka dak jong ka jingsngewnguh ïa ki paidbah jong ka Nongkrem constituency kiba la ailad ïa nga 10 snem. Ngam kwah ban kynthoh ei ei ruh em hadien ba nga rem ïa ka election. Ngam kwah ban mushlia ei ei ruh em hadien ba nga la rem ïa ka election. Nga la kynjah jar ha la ka jong ka jingim bad ka ïing ka sem da kaba khmih lynti ba kane ka dei kaba kut ka jong nga. Hynrei kam shym la long kumta. Ka la don ka jingpasiaw na ka diang na ka mon. Ka la don ka jingpynsngew na ka diang na ka mon na ki riew rangbah, na ki riew paidbah. Bah Ardent, ki ong ka jaitbynriew ka dang donkam ïa phi. Kumno nga ngan pdiang ba ka jaitbynriew ka dang donkam ïa nga haba nga dei u briew uba la rem wat ïa ka election ruh? Kumno ngan leit sha u paidbah? Namar kata ka jingsngewthuh hi ka jong nga ka long ba haba u paidbah u la kyntait, ngam lah shuh ban kam trai ba nga long u nongïalam jong ki paidbah. Lada ka dei ba nga dei u nongïalam jong ki paidbah, ngan jin da la ïoh bad ngan jin da la jop ïa ka election. Te kumta nga la thew, nga la woh ïa kita ki jingpasiaw, Bad ka la poi haduh u pud ba wat i Bah Ricky, i ba nga la ju wer teng ïa i ha ki por kiba kham mynshuwa, ba in ïa don ryngkat ha kaban ïalap sha ka jaitbynriew ïa kata ka clean politics lane kata ka synshar ka khadar kaba khuid. I Bah Imshim la pdiang ha kaba kum kata ka por. Bad i la pynpaw ba ka long ka jingmut ka jingthmu kaba bha. Hynrei ïa lade hi i sngew ba ka biang ba ngan shu long tang kum u nonghikai hangtei hapoh ka skul Bah NEHU. Bad uta u shakri jong U Blei, ka kam kaba i ju pynpaw ba i ïeit. U briew uba kum uta uba la kyntait shisien ïa ka jingïawer ka jong nga, une pat u la wan ban pynkynmaw ïa nga ba Bah Ardent, kam long ba ngin sngap. Ngi donkam ban leh ei ei. La wan ban kyrsiew ïa nga ha kata ka por kaba nga la don ha madan, ynda nga la khyllem lane nga la shah kyntait ha ka election jong u snem 2018. Bad ynda ngi la ïatyllun, ngi la ïasyllok na ka por sha ka por ban pyrkhat kumno ngin leh, ka la wan ruh kata ka jingsawa, ka jingsawa kaba jur kylleng kylleng, kaba ki paidbah ki ud. Haba nga mutdur nga sngew thik kumba ki khun Israel ki ud ha ka ri Egypt. Hadien ba ki la mad ïa ka jingshah pynshitom, hadien ba ki la mad ïa ka jingeh, hadien ba ki la mad ïa ka jingshah lehbeiñ, hadien ba ki la mad shibun ki jingpynkit khia na uta u syiem uba synshar ha kata ka por, ba kata ka jingud ka jong ki ka la kiew soit sha ka khet ka jingisynei ka jong U Blei. U Blei uba la jied ban kyrkhu kyrpang ïa kane ka jaitbynriew, u la wan phai sha kane ka jaitbynriew da kaba u la sei ïa u Moses ba un pyllait ïa ki khun Israel na ka ri Egypt. Bad haba nga shong nga pyrkhat, lehse kane ka jingud jong ki paidbah kiba duk, ki paidbah kiba don sha ki thaiñ khappud, ki samla kiba shah tuh noh ïa ka hok ka jong ki, ki nongtrei ha ki kam kamai, la ka long ki kam khaïi, la ka long ki kam ñiah kali kamai, lane kita kiba shah tuh noh ïa ka hok ka jong ki im im peit peit, kiba shah leh bor ha kiba bun ki bynta. Lehse U Blei u la sngap, u la ïohsngew, dei namar kata u la pynkhih ïa kaba kum kata ka jingsngewthuh hapoh ka dohnud ka jong ngi, ba ka long kaba eh ba ngin kyntait ïa kata ka jingpynsngew ïa kata ka jingeh kaba ka jaitbynriew ka jong ngi ka ïakynduh. Bad haba nga pyrkhat, nga ong lada ka long ka mon ka jong U Blei, U Blei hi un ïalam lynti ïa ngi. Ngi mih thylli kum kita ki nongsaiñ dur ïa kata ka party, kum kita ki nongmaitphang ïa kata ka party. Thylli ngi don, ngim don ei ei. Pyrshah ïa kane ka bor sorkar kaba synshar donbor, ban wan ïohi ba kata ka jinghikai ka jong ki ïa u paidbah, ïa ki nongbud ka jong ki, ka dei beit kumno ba ngin im pahuh, ba ngin ïoh ïa ka kamai ka kajih kaba khlaiñ, lada ka long ha kano kano ka lynti. Da ka lynti bymhok ruh ka biang beit ba ngin ïa riewspah, ba ngin ïa kamai jakpoh. Ka lynti kaba sniew hapdeng u paidbah ka la rung. U paidbah um jied shuh ïa ka lynti kaba bha ban kamai. U paidbah um jied shuh ïa ka lynti kaba dei ban ïaid. U la hun da kano kano ka lynti ruh tang ban ïoh spah. O, ka long shisha kaba eh ïa ngi haba ngi pyrkhat ha kato ka por. Bad hynrei nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la ai ha ngi ïa ka jingshlur ba ngin rai rangbah, ba ngin mih shakhmat, ba ngin seng ïa kane ka party kaba ngi la ai kyrteng ka Voice of the People Party. Kumno ngi la ïoh kaei kaba la wan na ka jingmut ka jong ngi ban seng bad ban ai kyrteng ïa kane ka party ka Voice of the People Party? Namar ka don kata ka jingsawa kylleng kylleng ïa ka jingangnud jong u paidbah ban don mano mano ban ïarap ïa ki ba kan wan ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi la rai bad ngi la seng ïa ka, namar kata ngi la khot kyrteng ïa kane ka party thymmai, ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai, da ka Voice of the People Party. Bad ngim lehraiñ ruh ban ïathuh sha ka jaitbynriew. Ngi la rai ban seng ïa kane ka party ha ka nongrim Blei. Ngi sngewthuh haba ngi ong ka nongrim Blei, namar ngi tip ba dei U Blei uba la pynlong ïa ka synshar ka khadar. Dei U Blei uba la buh beit buh ryntih ba kan don ka synshar ka khadar hapdeng u khun bynriew. U Blei haba u buh ïa ka synshar ka khadar, U da buh ruh ïa ki kyndon kiba biang kumno ba kata ka synshar ka khadar ka dei ban long. Kiba kumno ki briew kiba dei ban shong ha ka khet ban bishar, ban synshar ïa une u paidlang u jong u. Kam dei kaba shu mih na u briew. Hynrei ka la dei ka saiñdur ka jong U Blei. Bad U Blei ka dei tang kawei ka nongrim. Bad kata ka nongrim ka long ka nongrim jong ka hok. Bad haba nga ïoh ban lum ban lang, ban tih ban wad ïa ka tynrai ka thymmei jong ka jaitbynriew, nga sngewkmen ban tip ba nga wan na kata ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew kaba ngeit ba ngi wan sha kane ka pyrthei ban kamai ïa ka hok. Ban tip shuh shuh ba ïa ka synshar khadar Khasi la saiñdur da ka niam ka rukom. Ka la don kata ka niam ka rukom ban tang ïa ki jait ba kin long syiem, ba kin synshar ïa u khun u hajan. Bad ba kata ka synshar Khasi ka long kaba hok. La ju pynsyriem ïa kita ki dorbar Khasi kum ki dorbar Blei. Ba ym lah ban shu kren mane mata, ban kren thala thaleng ha kita ki dorbar. Dei tang ki kren, ki kyntien khiahthaw, ki kyntien kiba shongnia, ki kyntien kiba hok, ki kyntien kiba don ïa ka dor, kiba lah ban don, ban ïadon bynta ha kata ka dorbar. O, nga sngewsarong haba nga tip ïa kata ka thymmei. Bad nga sngewsih ruh haba nga peit pat sha kane ka juk kaba ngi im mynta. Ngam ïohi shuh ïa kata ka hok. Ngam ïohi shuh ïa kata ka jinglong kaba i don akor, kaba i long riewblei ha kita ki dorbar. Bun ki dorbar kiba shu leh donbor. U paidbah um ïoh lad ban pynsngew ïa kaei kaba u don ban pynsngew. Teng teng ka dorbar ka shong tang hapdeng kita ki nongpynïaid katto katne ngut bad katto katne kiba ki la buh lypa ba kin shu mynjur beit ïa kaei kaba kine kiba nangne ki kren. Kam don shuh kata ka dorbar paidbah kaba shisha lane ka dorbar Blei. Hangta nga sngewthuh ba pleng kum ka jaitbynriew ngi la bakla lynti. Bad haba nga peit ruh, nga pyrshang ban ngam ban sngewthuh ïa kata ka synshar ka khadar kaba U Blei u la buh. Bad haba nga pule ka Baibl, nga shem ka shai kumba shai ka sngi kata ka dur ka dar bad ka jinglong jong ka synshar ka khadar kaba dei ban don hapdeng u khun bynriew. Dei namar kata ka daw ngi ong ba ngi seng nongrim ïa kane ka party ha ka nongrim Blei. Namar ha ngi kane ka synshar ka khadar kam dei ka kam kai kumba ong mano re mano. Kam dei ka kam jakhlia. Em, ha ngi ka dei ka kam kaba kyntang. Ka dei ka kam kaba kyntang, kaba don ïa ka jingkitkhlieh ba ngin pynïoh ha u nongshong shnong ïa ka jingshngaiñ, ïa ka jingsuk, ïa ka bit ka biang ha ka kamai ka kajih, bad ha ka jingryntih, ka jingïatylli, ka jinglong kaba itynnad kum ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba ngi ïohi bad ngi sngewthuh ba kata ka synshar ka khadar kaba U Blei u la saiñdur ka dei ban long kumta. Dei namar kata ka daw, haba la thung ïa ki syiem, U Blei u la maham ïa kita ki nongsynshar lyngba u Moses. Lada phi pule ha ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 8, nangta phi pule ha ka kitab Deuteronomy, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 19, kumno kita ki batai ïa kata ka synshar ka khadar. U Blei u la maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel lyngba u Moses. U ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar, me wat ñiew shiliang khmat, me wat bamsap, naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad, bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Tang ïa ka hok bad ïa ka hok hi men shakri. Kata ka dei ka synshar kaba U Blei u buh. Phi lah ban mutdur, phi lah ban shong ban pyrkhat ha la ïing. Lada ngi dang ïoh ïa kaba kum kata ka bor synshar, hato balei kein ngin ïohi ïa kane ka jinglong kumba ngi ïohi mynta kaba noh shiliang? Ka spah ka shoh lynnong. Kam don ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka bishar kaba peit shiliang khmat. Uba don kyrdan, uba riewspah, u kham ïoh ka burom na ki nongsynshar, ban ïa une u kynthah, ban ïa une uba duk, uba raitoi. Ka dei namar ba kata ka synshar katkum ka nongrim Blei kam shym la ïoh jaka ha ki nongsynshar ki jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit, ha ngi hi ka synshar ka khadar kam dei ka kam kai, ka kam jakhlia, lane ka kam kaba ngin ïa kamai spah. Hynrei ngi tip ba ka dei ka bor kaba U Blei u la saiñdur ba kan don kata ka bor. Bad dei namar kata ka daw kein ngi la rai kut ba ngin seng ïa kane ka party halor ka nongrim Blei. Bad ngi la pynïeng ïa kane ka party halor ar tylli ki nongrim kiba skhem, kiba long ki paia jong kane ka party. U paia uba nyngkong u long u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba ngin ïaleh thma pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, pyrshah ïa ka jingsynshar donbor, bad ban pynsngewthuh ha ki paidbah nongshong shnong ba kita ki briew kiba ngi la jied kum ki MDC, ki MLA lane ki MP, ki dei ki shakri kiba ngi la jied ban pynkup bor ïa ki ha ka dur jong ki nongsynshar. Ym dei ki nongsynshar donbor ba u paidbah un tieng bad ba un sheptieng. U paia uba ar u long u paia ban ïada ïa ka hok long trai jong ngi ki trai muluk, ki trai jaka. Ba ngin ym ïa peit da lei lei ruh em ba ka dei ka hok long trai. La ka long ha ka khyndew ka shyiap, la ka long ha ka kam ka jam, ka ïoh ka kot, bad kumta ter ter. Ngi la ïaid lynti katto katne por. Ngi la ïakhun ïa ka election ha u snem 23. Hooid, ha u snem 23 tang ba ngin ïoh ïa ki candidate ruh ka long kaba jwat. Namar don shibun kiba pdiang ïa kane ka lynti, don shibun kiba mynjur ïa kane ka lynti. Hynrei ban ïadon bynta ki dang sngew artatien. Oh, te lah mo. Lah mo ban ïakhun election kumba ong u Bah Ardent, nai pyndonkam pisa. Ban ym long ban ai kiad ïa utu ba wan pan kiad. Ban ym long ban ai bai duwai ïa utu ba wan pan bai duwai. Ban ym long ban ai boycott ïa utu ba wan pan boycott, hato lah mo? Ngim shym la ïoh ïa ki kyrtong ba ngin pynïakhun wat tang hapoh kine ki 36 tylli ki constituency. Ngi la ïoh tang 18 ngut. Hynrei kaba sngewtynnat ka long, hadien jong ka election MLA ngi la jop saw ngut. Bad kumba ngi la kular ïa u paidbah, ngi la rah ïa ki mat kiba bun hapoh assembly. Ngi la long kata ka liang pyrshah kaba khlaiñ, ka bym pyndem ïa kata ka nongrim kaba ngi la kren ha u paidbah ha ki por election. Kata ka pynphai ïa ki khmat bad ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u paidbah ba shisha mynta ka la mih shisha imat kane ka seng kaba i don jingkyrmen. Ngi la mih, ngi la ïakhih, la ka long sha surok, ngi la tur sha ki jaka khappud, bad ngi la ïakren, ngi la ïather tyngeh hapoh assembly. Dep ka 23 ka wan ka election MP ha u 24. Ka jaitbynriew ka la pynpaw ïa kata ka jingshaniah kaba ki don bad ïa kata ka jingkut jingmut ba kin ailad noh ïa kane ka party thymmai lane ka party prah kaba ngi ju khot ïa. Lyngba ka MP election ka la paw pyrthei ba ka jaitbynriew ka la pdiang ïa kata ka lynti kaba ngi la tyrwa ban jied ïa u kyrtong u jong ngi. Bad ïa kata ka jingshaniah u la paw hadien ynda la ñiew ïa ki vote ha ka MP election. Ngi la jop ha ki 32 tylli ki constituency na ki 36. Ngi la tam bun shah ka vote. Bad shuwa ïa kata kine ki party ki kheiñ jingkheiñ da kato ka jingkheiñ kaba rim. Ki kheiñ ïa ngi ba ngi don tang saw ngut ki MLA. Ngim don nongtrei ha ki constituency. Ngim don ei ei ruh em. Kumno kine ki khmih lynti ban jop? Namar ki dang kheiñ ba uto u paidbah u dei uto u paidbah uba rim. Uto u paidbah uban dang shu shongshit tang katto katne por shuwa ka election, haba ïoh pisa, haba ïoh bai kot, haba ïoh bai dawai, haba ïoh but ïoh bol, ïoh pisa, ïoh bus ban mih picnic. Kata ka dei ka rukom pyrkhat kaba ki don ban leit sha u paidbah. Bad ki ong ïa u saw ngut ki MLA ki khmih lynti ban jop. Ngi don 12 ngut ki MLA, ngi don kata ngut ki MDC, ngi don ki nongtrei ha baroh 36 tylli constituency. Ka bym lah long ba kata ka Voice of the People Party ki kheiñ troiñ ïa une u paidbah uba la ïoh hikai na ka Voice of the People Party. Ngi ngim don ei, ngi don tang kawei bad kata ka long ngi leit sha u paidbah ban pynshai kaei kane ka synshar ka khadar, kaei kane ka politics. Aïu ma nga u paidbah nga ïadon bynta bad kane ka synshar ka khadar. Ynda ngi la pynsngewthuh ïa ki paidbah ba u paidbah u don ïa ka daw kaba khraw ban ïasaiñdur ïa ka synshar paidbah ha ka ri synshar paidbah lyngba kata ka vote kaba u don, ïa ka dor jong kata ka vote, ïa ka bor jong kata ka vote. U paidbah u la sngewthuh. Leng baroh shi katta nga la pynleh noh ei ïa ka dor jong kane ka vote. Nga la pynleh noh ei ïa ka bor jong kane ka vote. Tang da 500 tyngka, tang da 1000 tyngka, tang ka ïaid shi bitor, tang ka bai dawai 1500, nga la pynleh noh ei, nga la ïapeiñ noh ïa ka bor bad ïa ka dor jong kane ka vote. Bad hadien ka jingpynsngewthuh paidbah jong ka Voice of the People Party, paidbah u sngewthuh ba pleng ha nga don ka bor, ha nga don ka dor ba nga lah ban leh ei ei na ka bynta ka lashai ka lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. U la pyrshang ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Hooid, wat la ka don ka jingkylli, o tip mo, ita i Doctor Ricky ba kumno? Ngim pat ju kham ïohsngew te ïa i, ngim pat ju kham ïohi te ïa i. Bad haba i mih ban kren don lei kiba ong ni sngap kren meeting i Doctor Ricky lei. Sngew kumba ïalap pan pan. Ki sngew ba kata kam ïashoh ba kata ka politics ka jong ki. Ka don ka jingpyrshang ban kren, ban kynthoh, ban kren beiñ. Hynrei ngi la ïaid, u paidbah u la ai ka jingkyrshan, nga la jop don burom. Ba nga pynskhem shuh shuh ïa kata ka jingshaniah ka jong u paidbah ha ka election MDC. Don kiba kylli ïa nga na ki lad pathai khubor bad na kiwei pat ki riew rangbah, Bah Ardent, phin ïaleh kumno na ka bynta ka District Council, phin ïatrei bad no? Nga ong ngim ïatrei bad no bad no, marwei ngin trei, ngin kurup ïa ka bor synshar hapoh District Council. Oh, ki la ong kine ki prah te ki la kop palat. Hynrei ynda la jop marwei mynta ngi synshar. Ngi la jop ba ngi la kylla long ka liang pyrshah kaba khlaiñ hapoh Jaintia Hills. Nga sngewbha ai khublei kyrpang ïa ki MDC ki jong ngi hapoh Jaintia Hills kiba la bud ryntih ïa ka jingbthah, ïa ka jingïalam bad ka jinghikai jong ka party. Ba kata ka long kumno ba ngin rah ïa ki mat jong u paidbah hangtei hapoh JHADC. Bad ïa ka rukom treikam ka jong kine ki MDC ki jong ngi ym lah ban len wat da kita ki liang pyrshah kiba la hap ban kubur ba ka rukom shong dorbar mynta te ka la pher naduh ba rung u prah. Mynshuwa te hapoh 1 kynta la wai dorbar, mynta 5 kynta tam hap ïatai ïa ka jingeh. Namar ba ngi la sei ïa kine ki briew kiba sngewthuh ïa ka kamram kaba ngi dei ban pyndep na ka bynta une u paidbah uba la u Kynrad uba la ai ka jingshaniah ha ngi bad uba la peit beit tang sha ngi ban long ka jingkyrmen na ka bynta jong ngi. Ka party ka la nang ïaid. Bad kumba phi sngewthuh, haba ngi la buh thong ban ngin kurup ïa ka bor synshar ha u snem 28. Ha u snem 28 ruh ngi ong ngi buh thong ban ngin ïakhun kaba duna eh 32 ngi dei ban jop na ka 36. Ym dei na 60. 32 na ka 36 ngin trei shitom ba ngin ïoh ban ïalam ïa ka sorkar. Ngim kwah ban shaniah hangno hangno ba ngin ïakhun, ngin ïaksaid, ngin tei pat ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew. 32 kaba duna eh na u 36. Bad haba nga ong kumta kam mut ba ngin ym jop na Garo Hills. Kumba ka long mynta ki paidbah Garo Hills ki phai khmat sha ka Voice of the People Party, ki da pynsngew ïa nga ba ngi ïohi ba dei sa tang ka VPP kaba long ka jingkyrmen. Ngi ïohi ha ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba ngi lah ban shaniah ba kin ïada ïa ngi u trai muluk, u trai jaka, u riewlum jong ka jylla Meghalaya. Ngim don shuh ïa kiwei pat ki nongïalam. Balei ngi, namar ba ngi mih na ka por sha ka por ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ngi mih ban ïakhun ïa ka sorkar bad hapdeng ka jingïaid lynti. Namar ka jingtieng palat ïa ka Voice of the People Party, ki sdang kein ban mih kita ki jingkynthoh. Ki sdang kein ban mih kita ki jingkynthoh. Ki sdang kein ban mih kita ki jingpynthame paidbah. Ki sdang kein ban mih kita ki jingïalam bakla paidbah. Hynrei kum ka party ngi skhem triang ban ïaineh ïa kaei kaba ngi dei ban leh, ngin leh ïa kata. Ngim dei ban sngewphylla haba ngi i ba ka District Council, ka EC jong ka VPP hapoh District Council ka shah kynthoh. Namar haba phi pyrshang ban pynbeit ïa kaba kynriang, kito kiba mad ïa kata ka rukom treikam kaba beit ka jong ngi, kiba la ju trei kynriang, kin pyrshang hi ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Ngin ong te ba ngin pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Ka kamram jong ka District Council, bunsien ngi kham ïa tyngkhuh bad ki kam hima, ngi kham tyngkhuh bad ki kam shnong. Ka long kaba sngewsih, nga la mad da lade ha ka por ba nga long Chief Executive Member ha u snem 2014. Nga la kren bynñiaw ïa kato ka shuki CEM kaba nga shong. Nga ong ngam poi pyrkhat ba kane ka shuki kaba nga shong ka dei pynban ka shuki kaba la pynjot, kaba la pynpra ïa ka jaitbynriew, ïa ki shnong ki thaw. Nga la pyrshang ban lum ban lang, ban wanrah ka jingïabeit, ban pynïasuk bad ban wanrah ka lynti kaba beit. Haba ngi trei kaba beit kaba kynriang, ngin ym lah ban pdiang. Don ha kaei kaei ka liang kaba bakla bad ha kaei kaei ka liang kaba kynriang, ki ruh kin pyrshang hi ban ïalam bakla ïa u paidbah. Mynta kane ka EC ruh ka la shah kynnoh. Phi la i u don uwei u riewrangbah uba la kynthoh ba kata ka party, ka VPP, ki MDC, ka EC hangtei hapoh District Council, ka HADC, ka leh politics hana. Leh politics. Namar ha ki, ki mut ba tang shu ong leh politics, mut kam dei shuh ka jingtrei kaba beit kaba khuid. Ka dei ka jingtrei kaba kynriang, kaba don jingthmu kaba sniew ha lyndet. Ki pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah. Hynrei kum ka party, kum ka EC, kaba la ïoh ïa ka jingbthah kaba shai na ka party, ba ba ngi trei ïa kano kano ka kam ngi dei ban buh jingmut ba ngin trei ïa kaba beit bad ba ngin pynksan ïa kaei kaei kaba hok bad kaba dei. Ngim leit hapoh District Council ban ïa shah liang ïano ïano. Lada don ka jingïakynad hapdeng ki hima, lada don ka jingïakynad hapdeng ki shnong, em, ngin ym lah ban shah liang sha ka diang lane sha ka mon, hynrei ngin ong wanrah ïa kita ki jingeh balei ka long kumta. Ngim don kano kano ka jingpyrkhat ban ong ba, oh, une lane kane ka shnong ka dei kaba ai duna vote ïa ngi ha kane ka MLA, MP, MDC, ngin kyrwit mynta ba ngi la don ha ka bor. Kam don kum kata ka rukom pyrkhat ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Dei namar kata ka daw haba ngi shong ha ki jaka treikam ki jong ngi, haba ki briew ki wan ban vote, ngi ong ïa ki tang kumne: Wat wan sha kane ka jaka treikam ka jong ngi namar ba phi dei ki nongkyrshan kiba khlaiñ ki jong ngi. Wat wan sha kane ka jaka treikam namar ba phi don ka jingïadei kaba jan bad ngi. Wan ba phi don ïa ka nongrim kaba beit ba ngin ïatrei bad pynbeit ïa kata ka jingeh ka jong phi. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi ngi trei bad ngi ngi ïaid. Dei namar kata ka daw ngim lah ban shu leh kyrkieh. O, mynta ka la mih bha kata ka hima Sohra ha ki lad pathai khubor. Kum ki nongïalam jong ka party, haba ngi jied ban pyntud lane ban ym pat ai ïa kata ka sanad, kam dei namar kano kano ka daw kaba ngi don ha lyndet, hynrei namar ki don ki jingujor, ki don ki jingpynsngew sha ngi ki nongïalam ba ka long kumta, ka long kumta. Namar kata wat leh kyrkieh ïa kane ka bynta. La don ki ban pynsngew sha ngi ba katkum ka rukom, katkum kata ka dustur, haba ïap kumne u syiem jong ka hima Sohra, ka don artylli ka niam, ka don kata ka niam ïap bad ka don kata ka niam im. Ïa ka niam ïap la leh da kawei ka raid, bad ïa ka niam im la pyndep da kawei ka raid. Bad kumba ka long ki ong ki la pyndep ïa ka niam ïap, hynrei ïa ka niam im kim pat pyndep. Ki mih kiba kum kita. Ka party kam don jingthmu da kumwei pat. Namar kata ngim lah ban leh kyrkieh ba ka party ka shim ïa ka sienjam kaba dei eh ban buh shibor da uta u acting chief. Ba ngin ïoh ban pynkhreh, ba ngin ïoh ban tip kham bha ïa ka jinglong ka jingman, hashwa ban pynskhem lane hashwa ban pyrkhat da kumwei pat ha kaba dei ba ka kam syiem hapoh Sohra. Hynrei ynda ka party ka la sdang, ka la don ruh ka jingpyrshang na ka diang ka mon em ba dei ban ai noh, ai noh, ai noh ïa kata ka sanad. O, ka jingkyrkieh kaba la sngew shyrkhei. Bad ka la mih ruh ki jingkynthoh. Haba ka la mih pat ka jingkynthoh ïa ka party bad ïa ki nongïalam, ka dei ka kamram jong ngi ba ngin hap ban pynshai sha u paidbah, ïoh u shah ïalam bakla. Jong une u paidbah u mut shisha ba ngi la bakla, ngi hap ban pynshai. Wat la ngim kwah ban sei madan ïa kita kiei kiei, ki jingshem ki jinglap ka jong ngi, ki jinglong ki jingman ki pynbor ïa ngi ba ngin sei madan. Bad ynda ngi la sei madan mynta bad ki ong, o ki thad ïa kata ka hima ha ki jaka. Kane ka jaka kaba ngi ïakren. Ha ki, ki sngew ba ma phi u paidbah u bym ban sngap ïa kane ka jingpynshai. Phi dei tang ki bieit ki them suda. Phi dei ki riew shit khlieh. Phim don dor ha khmat kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Hynrei ha khmat jong ngi phi don ïa ka hok, phi don ïa ka bor, phi don ïa ka daw kaba khraw ban tip aïu ngi ïaid, kumno ngi trei. Ngi wan ban ai ka report lane ka jingtip, ka jingpynshai haba shit haba shai ha khmat jong u paidbah. Ka jingjied jong ngi ban leit sha ki paidbah ka dei ban ai jingkheiñ ïa ki kam kiba ngi leh. Ka dei ban ïathuh ïa kiei kiei kiba ngi leh, ban pynshai ïa ki jingshah kynnoh. Dei namar kata ka daw ngi sngew ba ngi dei. Hooid, ka don shibun ki maw ba ngan ther kylla, hynrei nga sngew ka la biang katto ban pynshai ïa ki paidbah ba kaei kaba ka Voice of the People Party ka leh, ka leh bad ka ïaid ha kata ka lynti bad ka nongrim kaba long ka nongrim kaba U Blei u shem ka jingsngewbha, ka nongrim kaba ym shah liang, ka nongrim kaba kiba bun balang kin sngewthuh ba ka long ka nongrim kaba beit, ba ka nongrim kaba dei. O, ki la mih ki jingkynthoh ba kane ka party hadien ba ngi la pynbna ba ngin sdang ka jingïakhih, lane ngi la pynbna ïa kane ka thong kaba ngi don mynta. Mynta kumba baroh phi tip, ka Voice of the People Party ka pynkhreh, ka pynkhreh ïa kane ka jingpynkhreh. Ba kata ka jingpynkhreh ka long ba shen sa tang katto katne sngi ngin ker tawiar ïa kata ka secretariat. Balei ngi shim ïa kata ka thong? Balei ngi pynkhreh ban ker tawiar ïa kata ka secretariat? Kam dei ba ngi shu ker tawiar khlem nongrim. Ki don ki daw bah kiba kyrkieh kiba ngi donkam ban leit ban ker tawiar ka secretariat, khnang ba kita ki nongïalam kiba don hangtei kin sngewthuh ïa ka jingeh kaba ki khun samla ki jong ngi ki ïakynduh, ïa ka jingeh kaba ki nonghikai ki ïakynduh, ïa ka jingeh kaba ki briew kiba shong ha ki jaka khappud ki ïakynduh, ïa ka jingeh kaba ap ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi la rai kum ka party ba ngin sdang ïa kane ka jingpynkhreh ka jong ngi, da kaba ngi sdang ïa ka jingïalang paidbah. Hangtei hapoh Mawpran ha ka 22 tarik ngi la leit kylleng kylleng bad ngi la pynsaphriang ruh ïa itu i kot lyngkdok. Hangto don phra tylli ki mat kiba ngi la rai. Halor kine ki mat ngin ker tawiar ïa ka secretariat. Bad ynda ngi la pynbna la don shuh shuh kiba ud, o bah sngewbha seh kynthup lem sa kane ka mat Tih Dewïong ruh ka la ktah palat. Don sa kiwei ki kynhun ki ong bah sngewbha seh ki da wan ïakynduh ïa ngi ha ka jaka treikam, kynthup lem noh ïa kane ka maw tih, ïa kane ka kam tih maw tih shyiap, ngi ruh ngi la ïap te kiba im ja kiba ïoh ja. Na kane ka kam peit mynta la shu khang la shu pynthut la pynwit ïa ngi. Mynta la nang mih shuh shuh sa kine ki samla kiba ñiah ki kali tourist kamai, ki nong ïa shah knieh lut ka kamai ha kine ki kali Assam. La nang mih shuh sa kine kiba trei ki kam home guard, la nang ba ngim ju ïoh tulop ba la ka bnai, ngi ïoh shisien ar bnai ba kata ruh haba kut jong u bnai. Ngi dei kiba duk, ngi dei kiba rit, ngi trei ym ju don shuti te ba ïa ngi. Ki ong ba ngi dei ki volunteer. Ban shim shuti ym ïoh. Ki ot lada ngi pep trei. Lada pep trei kaba mon pat kim shah. Ki ong lada ki ong ïa ngi ba ngi dei ki volunteer, ngi shu trei mon sngewbha te ngin pep katba mon, ot ruh ym lei lei ki ong. Ban pep ruh phim shah. Lada pep ruh phi ot. Siew ruh phi siew shisien ar bnai. O, la nang wan pynsngew ha ngi ki jingeh hadien ki jingeh, ki jingeh pa ki jingeh. Kine ki 10 tylli ki mat. Nalor kita kiba la pynsngew ha ngi ha kane ka, kumba la pynsngew hapdeng jong phi. Kaba nyngkong ka dei hapdeng itu Lumpongdeng. Ha kaba ka sorkar ka la thmu ban wanrah ïa kata ka projek jngohkai pyrthei kaba 300 klur. Ngi la ai jingthoh sha ka sorkar naduh u snem 24. Kam shym la pynsngap, kam shym la kwah wat tang ban ïakynduh ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. La khang lad ha kiba bun ki rukom bad ki buit kiba bun jait ba ngi lah ban kren ïa bun bah ki jingeh wat hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Kaei kaba phi ïohi ka dei tang ka jingpyrshang da ka buit ka jong ngi kumno ba ngin ïoh ban rah ïa kita ki mat. Hynrei kiba bun bah ngim ïoh ban rah namar la wan la pynïaid ïa ka dorbar ha kata ka rukom. Kat haduh ba ki don ki khep kiba ngim lah shuh kum u briew ha ka jinglong briew. Ban peit lut ïa kita ki jingeh kiba ki bsut lane kita ki bill kiba ki wanrah ba kin ïoh ban pass noh wut wut bad mar mar. Ban teng teng ngi la ïa, ngi la kumlait noh ïa kiba kum kita namar kata ka jingkhñiat ka jong ki ïa kata ka por shong dorbar. Mutdur ma phi, ka dorbar thaw aiñ, ka dorbar kaban ïakren ïa ka mang tyngka jong ka jylla. Na mynta shi snem ki khot dorbar khyndai sngi. Ngin ïakren ïa u pok ki khyndai sngi ki jingeh kiba bun. 2 baje la wai dorbar. Tang ban pynjlan ruh em. Hateng eh. O ki paidbah. Ngi kum ka party ngi la ai jingthoh kumba nga la ong. Hynrei kim shym pynsngap. Ngi la pyrkhat, ngi la wad ki lad ki lynti. Ka long ka rukom wanrah ruh ka bym shai. Lane kaba ngi ong ha ka ktien phareng ka bym long transparent. Shu mih, shu tip khubor kumta, nda kylli ki ong em, ka dei tang ka jingïakren. Hapoh Assembly ruh u Symbud Myntri Kongsan, u Deputy Chief Minister, u Symbud Myntri Rangbah Lamare, u Deputy Chief Minister. U ong em, ka dei tang kata ka jingïakren, ngim pat rai. Ngi la kren ïa ka Nanpalap. Nga la kren ïa ka Lady Hydari Park. Balei phi kwah ban wanrah ïa ki jingtei ha kine ki jaka? Nga da ong hi ruh ba ka Shillong kumba ka long ka donkam ïa kita ki green patches, ki jaka khlaw lane ki jaka jyrngam, ba ki nongshong shnong kin ïoh ban ïaid pyngngad, ba ki nongshong shnong kin ïoh ïa ka lyer kaba khuid, kaban pyntngen ïa ka nongbah Shillong kaba la eng. Hynrei aïu ki la leh? Kim pynsngap ïa ngi. Kim kwah tang ban ïakynduh. Hynrei ngi hap ban ai khublei ba don ïa ki nongshong shnong kum ki shakri sorkar, ki ophisar sorkar kiba la shong thait na ka kam, ki riew don burom, kiba la pynpaw ïa ka jingsngew ka jong ki. Haba kren kiba kum kine, o ka sorkar ka pynsngap. Lada kren ma ngi ka VPP kim pynsngap, namar ki tieng ki ïoh burom, ïoh nam. Te lada pynsngap pat ïa ka jingkren jong uwei u arngut ophisar, kim tieng ïa u namar u ïoh nam ruh um ïaleh election. Da ïoh nam ka VPP te tieng ïoh brut. Na kata dang long ban ai nam ïa ka VPP. Wat ïa ka mat kaba ngi la kren ngi la thoh. Hynrei haba ngi don ïa ka rukom pyrkhat kaba beit, phi khang lynti ïa ngi, phim ailad ïa ngi tang ba ngin ïakren, phim pynsngap ïa ngi. Hynrei U Blei u don la ka jong ka bynta ba un leh ei ei ban pyllait ïa utei u lum pongdeng na ka jingtakhol jubor jong ka sorkar. Kine ki samla GTF ki la mih. Kine ki samla ki la ju im sngi ban pynsngewthuh ïa ki briew ïa ka dor jong ka mariang, ban pynsngewthuh ïa ki briew ïa ka jingdonkam jong ki wah ba kin long kiba khuid bad ban sumar ïa ki. Kine ki samla kiba ngi dei ban ai burom ki la shim ïa la ka jong ka bynta. Ki la pyrshah ïa katei ka project. Bad ynda ki la pyrshah, ka sorkar ka ong em, ngim lah ban pynsangeh. Ka kren heh. Ka haduh ba ki hap ban ïarah placard hangtei ha khmat Secretariat ryngkat bad ka jingkyrshan jong ka Women's Wing, ka Youth Wing jong ka Voice of the People Party. Ym don kiwei kiwei kiba leh ai jingkyrshan namar ki mut ba katu ka dei ka jingïaleh kaban ym poi shano shano. Kine ki samla kiba kut jingmut, ynda ka sorkar kam pynsngap, ki la shim da ka sienjam kaba kham eh. Ki la shah thngan, ki la pynlong ka jingshah thngan, ka sorkar kam pynsngap, ka kren kop. U Chief Minister, u Deputy Chief Minister, ki kren lynti. Ka jingshah thngan ka la nang ïaid. Kine ki khynnah ki la kem tlot. Kim don hi ruh kata ka jingsngewlem, kim leit hi ruh ban jngoh ruh ban ïakynduh. Kum ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, kiba mad ïa kajuh ka lynti kaba kine ki samla ki mad, ngim lah ban shu long tang ki nongpeit kam. Ngi leit ban jngoh, ym tang ban ai mynsiem, hynrei ban ong ïa kine ki samla, namar ba phi ïeng ïa ka mat kaba shong ïa bad shong nongrim, ngin ym ïeh ïa phi kum ki samla. Ngin ym ïeh bad shisha ngi ong. Lada ka dei ngi ba ngin mih surok, ngin mih. Bad hadien ba ngi i ba ka sorkar kam patiaw, ngi la pynbna ba kan don ka jingïakhih na ka liang ka Voice of the People Party. Bad kaba ngin sdang naduh ka 22 tarik da ka jingïalang paidbah ha Mawpran ban pynsngew ïa kita ki mat, kaba nyngkong eh ka dei ban pynduh pyndam ïa kata ka project. Masen Byrthen ka Voice of the People Party, ka sorkar wut wut ki pynpoi shithi sha kito ki samla ban ong ba ngi la weng noh ïa kato ka project. O nyngkong te ki ong em, ngin ym don ki jingtei, ngin shu buh tang ki ïing jaiñ. Phi ngeit, kat kata ka project kaba heh kaba ki ong ban khring ïa ki nongshongkai pyrthei na shabar jong kane ka ri ka jong ngi ba kin shna tang kita kita ïing jaiñ. Tang ba wan ki nongïalam na ka sorkar India shane ban wan jngoh lane ban wan peit ïa kane ka ri ka jong ngi lane ban wan ki program. Ki leh aïu kine ki nongïalam jong ngi phi? Kin ker kin da ïa kine ki ïing jot ki dukan jot baroh, kin lapi ban pynitynnad. Phi mut kat kata ka tourism kaba heh da ki 300 klur kin shna tang kita ïing jaiñ, ki la pyrshang ban tap ïa ki, ki la pyrshang ban buhrieh. Hynrei kaei kaba sngewtynnat ka long, hadien ba ka Voice of the People Party ka la pyrthen, la ai shithi sha kine ki samla da kaba shai ba kin weng noh ïa utei u lum pongdeng na kata ka project. Kam dei ba ki sngewsynei kito ki khynnah samla, kam dei ba ki sngewlem namar jong ki ba ka la ktah, em. U Chief Minister u da pyni ïa kata ka jinglong sarong jong u ba un leit khnang sha kato ka shnong jong uto u samla. Katba uto u samla u dang shah thngan ban leit ïakynduh ïa u, um don por. Lada don u samla ba shah thngan nangne, um don por ban leit jngoh ïa u, hynrei u don por ban wan sha kane ka shnong. Namar balei? Da kata ka rukom treikam kaba ki jingmlien ba kata ka long ban pharia ïa kine ki briew. U leit sha kato ka shnong ban pharia ïa ka jingïadei hapdeng kito ki nongshong shnong bad kine ki samla. Kumba la leh ha Jaintia Hills, kaei kaba jia hapoh Daistong, kaei kaba jia hapoh Lumbangla, kaei kaba jia sha kito ki jaka kiba bun, haba mih kine ki factory, ki cement factory, ki leit ym ban weng ïa u shyiap uba thar ïa kato ka shnong, hynrei ki leit ban thaw kynhun, ar kynhun, lai kynhun. Mynnin la ïoh jingtip ba ka la don ki longïing kiba shah thang shatei shapoh Jaintia Hills tang namar ba ki pyrshah ïa kato ka Shree Cement. Mutdur phi haduh katta ki kwah ban ïa pait, ki kwah ban ïa pra. Ko ki paidbah, hynrei nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei ba namar ba ki la tieng ïa kane ka jingsdang ka jong ngi, ki la weng ïa utei u lum pongdeng. Hynrei kam pat kut, ka jingkylli mynta kaba bud ka long, balei phi ai wai haduh 90 snem? Hato don mo na pdeng kita kiba ïasoi ïa kata ka lease agreement lane kata ka jingai wai kiban im hadien ka 90 snem? Balei ka mih kata ka jingïasoi 90 snem? Hato ka mih da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, ne ka mih ba nga la dep, nga la dep ïa lade, nga la biang, ai kane kit, ka ban ïa kit. Namar nga thikna ba kito kiba soi kin ym im ïa hadien 90 snem. Ko ki paidbah, kum ki nongïalam namar kata kiba don ka jingkitkhlieh ïa ki longdien mangdien. Ngim lah ban shu peit kai ïa kane ka sorkar kaba die lyngkhot lyngkhot ïa kane ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Ïa kane ka jaka ha Jorabat ki la ai sha kiwei ki jaitbynriew. Ïa kata ka Lumpongdeng, ïa kata ka Umiam, ki la dep ai sha uta u khlad jait. O, ki mut ban pynbieit ïa ngi hana ba, o, kane ka party VPP kaba shu pyrshah beit. Haba ngi wanrah ïa ka roi ka par ki pyrshah, ha ka jingshisha kane ka roi ka par ka dei ban pynmyntoi ïa ki samla ban ïoh kam ïoh jam. Ïoh kam aïu ha kita ki hotel, nga la wad. Katno ngut kiba ïoh kam hapoh Vivanta, katno ngut kiba ïoh kam ha Marriott, ha kita ki hotel ba la long trai da ki khlad jait, ym dei hi ki Khasi jong ngi. Ym dei ki Marsharing, ym dei ki Markdoh, ym dei ki Shadap kiba long trai ïa kita ki hotel kiba heh. Dei da ki briew kiba nabar. Ki ïoh kam aïu ki jong ngi? Ki ïoh kam tang kato ka kam kaba ki shim thoh kyrteng ïa u barung uba mih ha kato ka hotel. Ki ïoh kam tang ban pynkhuid ïa ki kamra thiah, ki ïoh kam tang ban pynkhuid ïa kato ka jaka kaba ïashong paidbah, hynrei lait nangta baroh ki ïoh ki briew kiba nabar. Manager, supervisor baroh ki ïoh ki briew kiba nabar. Hato kata ka dei ka jingkular ka jong phi ban pynïoh kam, ban pynïoh jam ïa ngi? Namar kata kum ki nongïalam, ym dei ba ngi pyrshah, hynrei ngi pyrshah ïa kano kano ka roi ka par ka bym pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Lada ka wan ka project ka dei ban pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Phi peit te ki surok kiba heh ba heh ba ki thaw mynta ba ki wanrah. O ngi wanrah surok. Ngi hap kylli kein balei kine ki nongmihkhmat jong ngi sngewtynnat tang ban wanrah uto u surok. Ka koit ka khiah ym don ba ïakren. Ki jaka pule ba biang ym don ba ïakren. Ka shongsuk shongshngaiñ ym don ba ïakren. Ka jinghiar ka ïew ka hat ym don ba ïakren. Ka jingduh kamai ki samla ñiah kani tourist ym don ba ïakren. O kren ïa uto u surok balei? Ba pyntrei hi kein ïa ki kam kiba bun. Don ba ïoh kam. Don ba ïoh ban pyntrei ïa ki kam, ki kam surok kiba dei ki spah klur. Trei ruh namar ba trei kita kiba don bor trei ban kham bun ka ïoh nong. Ban ïa ka jingbha jong kata ka surok. Kylli u briew tang da ka kti ruh la lah. Ïa ka surok kaba dang shu dep shna. Ha ka jaka ban sngew lehraiñ, byrthen pynban ïa uto ba leit kylli da ka kti. Ai FIR pynban. Hato ngin nang shah ïa kiba kum kine kiei kiei? Dei namar kata ka daw ko ki para, ngi khlem mih tang ban pyrshah, ngi don ïa ka daw ban pyrshah. Ki longshuwa manshuwa ki mih ki rah ïit ïong, ki rah lama ïong, nga ban pynong nangta ki shah bom lathi. Ki tur shatei sha Secretariat, ki tur sha madan cricket Laban ban ong no hill state no rest. Lada phim pat ai ha ngi ïa ka jylla kaba pura ba ngin synshar hi noh da lade lade, ngin ym shong thait. Mynta ngi la ïoh ïa kata ka jylla kaba pura da kita ki, da ka jingïakhih jong kita ki nongïalam kiba la leit noh shuwa jong ngi. Mano ba synshar ïa ngi mynta? Ngi ong kane ka dei ka jylla kaba pura, ka pura? Ha? Pura aïu? Tang u pud u sam ym lah ban pynskhem. Ki briew jong ngi sha Mawsikar ki ong ka sorkar ka khang ïa ngi ban shna ïing thymmai. Ka dei u Nepali ki shah ban shna katba mon. Ka khang ïa ngi ba ngin rep. Ka dei u Nepali u rep katba mon. Sha Lapangap ki ong nai rep khnang ban shong suk, suk seh haba ym ïoh ban rep. Haba nga tip ba nga im na kata ka lyngkha, nga pyndap ïa ka thiar ka jong nga na kata ka lyngkha. Syndet bad kynsan ka wan ka sorkar ka ong wat rep hangto ban don ka jingshong suk. Kumno ngan shong suk haba ka thiar ka thylli? Suk. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, kaba kum kata ka jingsuk ngim donkam. Ba ïakhun ïa ïap syn ïap, lem syn lem. Suk, kata te ka dei ka jingsuk. Dei ne em dei ne? Ban ïa ba ïap kordit, ban ïa kaba ïap ba shah sngit, ba ïakhun hangto ïap hangto suk. Kata ka dei ka jingsuk kaba ngi kwah ban ong. Kam dei ka dei ka jingsuk kaba ngan shu duh ba mih habar ym long. Ka sa poi ka por lehse tang ban ïa peng khana ym long. Suk. Namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi mih halor ka nongrim kaba skhem. Kata ka dei ka mat kaba ngi kwah, ym dei ba ngi pyrshah ïa kata ka roi ka par. Phi peit ka assembly, mano ba tei ïa kata ka assembly? Ïa kata ka secretariat ruh, kiba bun ki jingtei ki spah ki hajar klur dei ki briew kiba nabar, uta u Badri Rai uba nga lyngngoh ba ïoh lut ki kam baroh. Mynnin nga ïaid sha kita ki thaiñ Mawkasiang, nga poi hangto ka jan kato ka ïing assembly ba dang tei mynta. Kaba dang shi taïew ngi i ba kato ka tin ha khmat ka la hap. Mynnin nga peit i wah ka rukom syrdep, i ba syrdep dang kham bha ka syrdep tin sem sniang ma ngi. Nga shon dur ïa kato ka jaka. Bad nga da peit bha hajan. Te ban ong ka ïing dorbar thaw aiñ te. Mih kok. Hynrei ym don shuh ka lehraiñ. Ki pynksan. Ki shna ïa ka jingtei. Khlem pat pyndonkam la khlem. Ka jingkieng dwar ksuid. Hadien ba pynpait snep kor. Jaïu, dang long ban pyndonkam ïa kato. Ki jingtei kiba kum kita ngi kwah. Ka dustur ïa kata ban pynpait snep kor, ha sngi nga pait julap. Noh pynpait pylleng te nga dang ngeit. Wat mynta lei te ban wat ka pylleng ruh hap peit bha, da dei ka lyngkha ta biang, da dei ka lyngpham lei lah ban mih ding mih lait nang ruh. Ka dustur ïa kata kaba ki kwah ban ong ba kat kaba ki leh ma ki ngin shu ngeit beit ïa ngi don la ka tynrai. Ngi don la ka rukom sngewthuh, ngi tip ïa ka hok, ngi tip ban trei bha, ngi tip ban trei bniah ïa ki ïing ba ngi shong. Ko ki paidbah, kam dei ba ngi shu pyrshah. Dei ba ngi i ba ka la long palat ka jingpyndonkam bakla ïa ka bor ka jong ki. Kawei ka jingdawa ka jong ngi ha kane ka jingïakhih ka long ba dei ban weng noh ïa kito ki dkhot kiba don hapoh District Selection Committee. bad Meghalaya Public Service Commission, kiba don ka jingïadei bad ki seng saiñ pyrthei kiba synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kumba la mynta don shibun ki dkhot kiba kum kita. Ïaleh exam DSC, MPSC, lymda phi ithuh ïa ki, don ka jingïadei lane don pisa 15, 20 lak phim ïoh kam. Kaba kumno kata ka rukom pynlong exam. Ngi kwah ba ki khun samla jong ngi kiba pynshitom, kiba minot, kiba dei hok ban ïoh, ki dei ban pass da ka hok. Ym dei namar ba ki ithuh ïano ïano hangto ka committee. Ym dei ba ki ithuh ïano ïano hangto ka commission. Ym dei ba ki don ïa ka jingïadei bad kita ki nongsynshar, em. Ka dei ka hok, ka jingeh jong ki khun samla ka jong ngi. Kaba phylla kane ka sorkar ïa ka nam ka burom jong ki khun samla ruh ki kwah ban shim noh ha lade. Ïa ka jingtrei shitom bad ïa ka hok jong ki nonghikai ruh ki kwah ban shim noh ha lade. O, pynkiew tulop. Shisien mynta ha ka 10 snem naduh ba ki synshar ïa kita ki nonghikai, phah wan ïa ki nonghikai hapoh madan student ban ong ba ki la siew na kumba ki sei na pla la jong. Ka dei ka hok jong ki nonghikai ba kin ïoh ïa ka jingsiew kaba bit kaba biang. Ka dei ka hok ka jong ki. Namar kata ka daw ngi la dawa bym dei ban leh beiñ ïa ki nonghikai ha kawei na ki mat jingdawa ka jong ngi. Ngi ong sangeh kata ka pynshitom ïa ki nonghikai. Phi ai election duty, phi ai census duty, phi phah sha ki ba kin leh kita ki test, kita ki eligibility test ki jong ki nonghikai. Phah leh test ki nonghikai ba ki dei ban pass kita ki TET, ba ki dei ban pass ki MTET. Da la tbit ki nonghikai pat ha por correct ïa ki paper, ha por ba correct ïa ki khynnah kiba leh exam, wan ka hukum pat ba dei ban pynpass lut ïa baroh. Training ïa kita ki nonghikai, balei donkam training ïa kita pass lut. Shu hikai tang ba kin nang ban tik kumto la biang. 5 second la biang. Ym dei ban nang ban leh kumne. La biang. Balei ban hap ban leh exam, nalor tang ïa ong da pyrkhat kein ïa kine ki nonghikai bapli. Kiba dei ban, kiba la jan ban shong thait tang 4, 5 snem. Bun bah kiba kum kita kiba hap ïaleh exam biang. Kam dei ki jingïakhih ka bym don nongrim. Ngi ong namar kata ka daw, o, ha kine ki sngi don ki minister kiba ong em, ka census duty ne ka election duty ne ki ong, ïa kane la sdang naduh por phareng ki ong. Kaba mut la sdang naduh por phareng, lada kaba ïahap ruh hap bud beit ba burom eh ïa u phareng. Lada burom ïa u phareng la dei ban leh hok ïa ki kam. U dang kham hok ha kata ka por ban ïa kane ka por kaba mynta. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi mih kum ka party ban dawa ïa kine ki hok, ban pynsangeh ïa kine ki jingleh bymdei jong ka sorkar. Nangta ngi ong shuh shuh ba ka sorkar ka dei ban ai jingïada mardor ïa kine ki briew kiba don ha jaka khappud, khamtam hapoh Langpih, Mawsikar bad hapoh Lapangap. Ki ong ïa ngi, ngi dei tang ki nongpynkulmar shnong. Lada dei ba ngi dei tang ki nongpynkulmar shnong, hato phin i mynnin ka sngi ba kin wan kito ki nong Lapangap ban tur sha Secretariat? Hato kam dei ka jingshisha ba kaei kaba ngi kren ka long ka jingshisha? Kumno kin wan kito ki nongshong shnong naduh Lapangap ban wan ïakhih shapoh Secretariat lada kam don ka jingshisha? Phi la i kaei kaba jia. Namar kata ka Voice of the People Party kam ju kren thala ïa kano kano lada kam don ka jingshisha, ko ki paidbah. Nangta ngi ong ba ka sorkar ka dei ban sdang noh ban wad, ban lum jingtip ïa ka jingrung kyrthep jong ki nongwei sha kane ka ri ka jong ngi. Ka la don ka jingïakhih mynder ri, pyrshah mynder ri ha kane ka jylla jong ngi naduh snem 79. Ka la don ka jingïakhih pyrshah mynder ri ha Assam naduh snem 71. Ha Assam haba ka don ka jingïakhih da ka jingtrei shitom jong ka seng samla pule, ka All Assam Student Union, ka sorkar India bad ka sorkar jylla ki hap ban pyndem. Dei ha u snem 1985 ba ki hap ban ïasoi ïa kata ka soskular ba la tip kum ka Assam Accord 1985. Ban pynlong ïa ka snem 1971, ka snem ot kyrteng, uno uno u nongwei uba rung ha ka jylla Assam hadien 71 dei ban ot ïa ka kyrteng jong u, ym dei shuh ban long u nongshong shnong jong ka Assam. Ba la don haduh 20 lak kiba don ha shuwa jong kata ka snem 71. Bad ïa ka jingkheiñ haduh mynta katno don, ka sorkar Assam ka don jingkheiñ, ka sorkar India ka don jingkheiñ. La jubab hapoh Parliament, la jubab hapoh Assembly hapoh Assam ïa ka jingdon jong kine ki nongwei ki bym dei ki nong India hangtei hapoh Assam. Ki ong ba ka jingdon jong kine ki briew ki bym dei ki nong India kiba dei ban phah noh sha ka shnong kaba ki wan, ka la kiew na kawei ka snem sha kawei ka snem. Ki ong na ka 33 lak ha ka snem 1993, ki la kiew sha ka 80 lak ha u snem 2016. 2016, mynta u dei u snem 2026. 80 lak kiba kum kita ki briew kiba dei ban phah noh ïa ki sha ka shnong kaba ki wan ki don ha Assam mynta. Ba ngeit kumba ka long mynta lehse ki lah ban don 100 lak. Lada da duna eh khyndiat khynsoit, ngi hangne ngi tip katno, ym tip. Leit sha Ichamati ki samla pule ban check ïa ka jingdon jong kine ki khlad jait shah pynïap. Leit ki samla Garo sha Rajabala ban check ïa ka jingïatrei be-aiñ ïa ka tih maw tih shyiap, ki khlad jait shah pynïap. Ngim tip katno ki don. Hata ruh ngi ong donkam ban tip. Mynta kumba phi tip ha Delhi, hapoh West Bengal ka la wan ka sorkar BJP, ha Assam ka la wan ka sorkar BJP, kaba pyrshah bha ïa kine ki nongwei ba kin shong shnong ha ka ri India. Lehse ki lah ban phah noh ïa ki sha ka shnong kaba ki wan. Phi mut kine ki ban phet na Assam, ki ban phet na West Bengal, kin leit phai suk sha Bangladesh? Ne kin thaw lynti ne ban rung sha ki jaka jong ngi, sha kine lyngba ki jaka khappud? Na kata ka spah lak kaba ki don ha Assam, lada ki rung hangne tang 15, 20 lak, ki rung tuh ngi la kut kum ka jaitbynriew. Ngi don tang kumba 14, 15 lak kum ka jaitbynriew. Namar kata daw ko ki paidbah ngi ong donkam ban tip, ban tohkit bad ban pynphai ïa kine. Don shibun bah kiba kum kita, namar ym don jingkheiñ. Hynrei ngi ithuh haba ngi peit, haba ngi leit sha ïew sha, ngi la shah knieh lut ka kamai ka kajih, da phi ong ka khaii ka pateng, da phi ong ki kali kamai, da phi ong ka rep ka riang. Rep te rep ma ngi, sying thung ma ngi, shah sngi ma ngi. Thang sngi ma ngi, shah slap ma ngi. Buh dor ki mahajan ki bon nabar. Ngam don ba sngewkhia, ba sngewthuh ïa kata ka jingtrei shitom. Kum ka party ngim lah ba kine kiei kiei kin ïai jia, kin ïai long, ko ki paidbah. Ngi mih ban ïada ïa ka kamai ka kajih ka jong phi. Ngi mih ban ïada ïa ka hok ka jong phi la ha ka khyndew ka shyiap. Shuh shuh ngi ong ïa ka sorkar ba kam dei ban leh bud tuh ban dakhol ïa ki jaka raid, ïa ki jaka shnong da ka jingïasyllok bad kito ki nongsynshar, la ki long ki syiem raid, la ki long ki sordar raid. Donkam ban pynsangeh, namar u longshuwa manshuwa u la buh bynta ïa ngi ki longdien mandien lyngba ki khlaw shnong, lyngba ki jaka raid ba ngin ïoh ban pyndonkam. Hynrei ka don ka jingïadie tuh ïa ki jaka raid khlem ka jingtip jong u khun u hajar uba don ha kito ki raid. U don ba ong kata ka VPP kaba la synshar hapoh District Council ka leh aïu haba ka dei ma ka kaba dei ban peit. Ka EC jong ka VPP ka la dei ban pynmih ïa ka jingpynbna naduh u snem 25 mynshem snem ba ym dei ban ai wai lane ban die ki jaka raid shano shano khlem da ïoh ka jingmynjur shuwa na ka EC nangta napoh District Council. Ki jaka raid mynta ki la nang lut. Mano ba ïoh ban long trai? Wei arngut ki thiah da ki spah ekar. Bad kine kiba don ha ka bor ki la tip ba kan sa wan ka project kaba heh. Thiah jaka noh shane ha ka dor ba tad ba kin sa die pat sha ka sorkar ha ka dor. U paidbah u tip ne em katno u dei hok ban ïoh? Ko ki paidbah, lymda ngi tyngkai ma ngi mynta ïa ka khyndew ka shyiap, mano ban tyngkai? Dei namar kata ka daw ngi hap ban sngewthuh ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka long ban pynphai pat ïa ka hok ka jong u paidbah sha u paidbah. O don kiba ong ba ngi pyrshah DT, ba ngi pyrshah riti. Kaei ka DT jong u Khasi? Ka DT jong u Khasi kynmaw ka dei ka hok ka shi kyntien. Balei phim treh ban ïakren ïa ka hok? Balei phim treh ban ïakren ïa ka trei hok? Phi kham pynleit jingmut ïa ka khet syiem ban ïa ki kam kiba dei ban trei hapoh ka hima. Phi kham pynleit jingmut ïa ka shuki ban ïa ka kam kaba phi dei ban trei. Ngi pynleit jingmut ïa ki kam ba phi dei ban trei, ba ki dei ban long kiba beit, kiba khuid, kiba hok, bad ym dei kiba leh bor, ko ki paidbah. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party, namar kata ka long ka jingmih ban ai ka jingkyrmen sa shisien ïa ka jaitbynriew. O don kiba kylli, phi kyrshan ïa ka Voice of the People Party, phi ïoh aïu? Dei kein ba kin kylli kumta. Namar kyrshan ïa kine ki party kiba synshar te, kwah khaii da u ïoh tuh ruh katba mon, kam kontrak ruh pahuh. Ïaid ha shnong ha thaw, ïit ïong, pynpah siren tang kum ki riew paidbah ruh ïoh. Shibun kein kita ki jingïoh ki jong phi. Hynrei kynmaw wat klet ba ka Voice of the People Party ka ai shibun ki jingai kiba khraw ïa ka jaitbynriew tang khyndiat por. Ka Voice of the People Party ka ai ïa ka jingïatylli ïa ka jaitbynriew. Ka wanrah ïa ka jingïatylli, ngi ïakhun ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jingpyrshang ban pynpait, ban pynpra, ban wanrah ïa ka jingsngewdong, ka jingsngewpher. U don u Pnar, u bun ban hiar sha Ri Bhoi, u shong shnong hangne. Tang katto katne snem u la kren da ka ktien Bhoi, u la kylla Bhoi. U don u Khynriam uba leit sha Jaintia, katto katne snem une u la kren da ka ktien Jaintia, u la kylla Pnar. Te lada ngim dei kajuh ka jait, ngim dei shu kylla kumta. Namar kata ka daw la khot ïa ngi ki Bhoi ba ngi shong ha ki jaka them. Ki War ba ngi shong sha ki jaka riat. Ka War ka don bun, phi leit sha West Khasi Hills don ki War. Phi leit sha ka thaiñ East Khasi Hills ki don ki War. Phi leit sha Jaintia Hills ki don ki War. Mut kino kino kiba shong sha ki jaka riat, ki jaka them, ki la khot ïa ki ki War. La jer kyrteng ïa ngi na ki jaka kiba ngi shong ngi sah. Ngi kwah ban wanrah namar kaba ong kynmaw, Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Nongtrai, u Muliang, ngi long kawei ka jaitbynriew. Bad mynta shisha ngi la ïohi ka jingïatylli. Leit sha Bhoi sawa prah, leit sha Jaintia sawa prah, leit sha thaiñ mihngi sawa prah, East Khasi Hills sawa prah, u prah u lum lang ïa ka jaitbynriew. Ba ngin don, oh, mynta dei kynduh para nongkyrshan prah ïa kane ka siew baisa. Dei ne ym dei ne? Hato kata kam dei ka jingïatylli kaba ngi la wanrah ha ka jaitbynriew? Kane ka dei ka jingai kaba khraw kaba ngi ai ha kane ka por kaba mynta na ka bynta ka jaitbynriew. Ngi ai ruh ha ki paidbah ïa ka jingshlur. Don shibun kiba wan ïakynduh ïa ngi hapoh ki jaka treikam ki ong, Bah Ardent, naduh ba nga mih ka Voice of the People Party, ngi la shlur mynta. Ngi ong donkam ban long kiba shlur. Ym ju dei ban tieng haba sngewthuh ïa ka hok. Uba sngewthuh ban ïada ïa ka hok um ju tieng wat ban ïap ruh. Kata ka dei ka jingsngewthuh ka jong ngi kum ki nongïalam. Ngim dei ban shu tieng. Hynrei la katta snem la shu hikai ïa u paidbah tang ba un tieng. Tieng, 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 kat haduh bym nud shuh wat ïa ka hok ka jong ban pynpaw. Em, ngim lah ban im ha ka jingtieng. Sngewtynnat mynta baroh baroh. Nga ngeit ba lada ym dei ba ka don ka Voice of the People Party, wat kito ki nonglapangap kin ym shlur kumto ban tur sha Secretariat. Hynrei ki tip ba ngi ngi don bad ki, ki tip ba ngi la pynshlur ïa ki ba ka dei ka hok tur sha Secretariat. Namar hadien ba ki la wan ban ïakynduh ïa ngi hapoh Jaintia Hills, ha kine ki taïew ba la dep, ngi la ong ngin leh aïu ïa phi? Ngin leh aïu ïa phi? Lada ki wan mynta sha Lapangap, shisien wan ban ai jingïada ngi lah kein, ngi lah ban beh krad ïa kito ki Karbi shisien, hynrei ngim lah ban shong sah bad phi, ngi hap leit phai noh. Kaei kaban jia lada ngi la leit phai noh? Kata ka daw ngi sa buh ïa kane ka thong lane ka jingpynkhreh ban ker kut ïa ka Secretariat khnang ba ngin leit ban da ruh bym dei shuh ban ailad ba ki briew ki jong ngi kiba shong ha ki jaka khappud kin mad ïa ka jingeh, ïa ka sohsat ha ka jingim ka jong ki. Kaba lai ka jingai kaba ngi ai sha ka jaitbynriew ka long ka jingstad ka jingshemphang. Ki paidbah mynta ki la stad. Ki paidbah mynta ki la sngewthuh, wat pynbieit shuh. Na kata ka daw kein, haba ki paidbah ki ïohsngew ïa ka jingkren jong kine ki nongïalam kiba synshar, kiba ong, oh, ngi te ngi pynbieit beit ïa u paidbah. U paidbah ruh u bieit beit. Ngi pynbieit man la ka 5 snem ruh u bieit beit hi. Mynta u paidbah wat mut shuh. Phi la pynbieit ïa ngi katta snem, mynta ka la dei sa ka pali jong ngi ban pynbieit ïa phi. Phi ai pisa ngin shim, ngin ong khublei shibun, ka vote te ha u Prah. Na kata ka daw u Prah u synshar ïa kane ka ri ka jong ngi naduh u snem 28. To ki paidbah, namar u paidbah mynta u tip, wat pyrshang ban pynbieit. Ha kine ki sngi nga ïakynduh ïa ki longkmie kiba ngam poi pyrkhat. Dei shong ka shiphang ki long, te kane ka sorkar te phi ba mut shu pynbieit mo. Ani, ki leh kumno to president jong to ka KAS to, ba ïakhih ïa ka ktien Khasi. Kumno mynta pat, ma shu ïoh candidate noh syndon man mo. U paidbah u la stad. Shuwa ba ngin batai ma ngi u paidbah u la tip. Ym da donkam shuh ban batai. Namar balei? Ngi la hikai, ngi la pynsngewthuh ïa u paidbah ba kin tip ïa ka synshar ka khadar bad ka bynta ha kane ka synshar khadar ban ïasaiñdur ïa ka. Ngi la hikai ruh ïa u paidbah ba un tip ïa la ka jong ka hok. Ngi la hikai ïa u paidbah ba un tip ïa ka kamram jong ki nongmihkhmat. O, kam dei shuh tu ka por ban ong ba ka kamram nongmihkhmat ka dei ban wan beh ïing ïap briew. 3 bnai 4 bnai shuwa ka election ba ïa rung ïa mih sha ki ïing ïap briew, teng teng ïa teng phuh pra kyrtong ruh ko. Teng teng ka met dang syaid, ïa kyrtong la poi shong shngaiñ. Ka met pat poi hi, ïa khaw la poi. Tu ka por ka la kut. Paidbah mynta phi wan shong shngaiñ, o khublei shibun. Phi wan ai khaw hato, khublei shibun. Ka vote te nga la tip hangno ngan ai. Kata ka dei ka jingai kaba ngi ai sha ka jaitbynriew lyngba kine ki jingïaid lynti ki jong ngi. Kine ki jingai ki bym ju don kot u ban ai ka jaitbynriew. Namar ki tieng ïa u paidbah u stad, ki tieng ïa u paidbah u shemphang, ki tieng ïa u paidbah u tip noh ïa la ka jong ka hok bad ïa ka kamram jong ngi. Ngi ai ruh ha u paidbah ïa ka jingshngaiñ. Nga i ba ka don ka jingshngaiñ. Kat haduh ba ki driver taxi, ki driver truck, lada ki shah bat mynta ki pyneh ïa u pulit. Ki phone, "Ei bah," ong, "balei?" "Dei pulit da bai bat ïa nga." Ong, "Balei?" "Em, u bat ïa nga khyndaw tam da." Ong, "To sngap sha na kaei ka daw batai." Kata ka mih na ka jingsngewshngaiñ ba don ki nongïalam kiba haba phone ïoh ban kren ban pynsngew ïa ka jingeh. Bad shisha, katba ngi kynduh, ki ong ni jingsngewram naduh ba mih ka VPP te bah. Khamtam da ngi phone ngi ïoh beit, ngi la shngaiñ mynta ban leh shano shano. Hynrei ngi ong peit, haba leh pat ïa ka bym dei, wat ju phone ïa ngi ba ngi lehraiñ. Haba bakla shu pynmap beit, da la kum bakla. Haba bakla pyneh beit, ngin sa wan ma ngi ruh ha kato ka jaka ngin wan hi. Lada ngim wan ma ngi ngin phah da kiwei. Hynrei lada phi bakla shu pynmap beit. Wat ong ba nga dei u prah leh heh te ngim shah. Da wan ma ngi hito ïa ngi phah jaka ban pynlait phah set man shi bnai ruh. Namar ka aiñ ka dei ka aiñ, ngi la hikai ïa ki briew ba kin burom ïa ka aiñ. Kata ka dei ka Voice of the People Party. Te namar kata ngi wan ha kane ka por kaba mynta ban ïathuh ïa phi balei ngi hap ban mih surok biang. Hooid, ïa ka jingshisha kum ki nongïalam jong ka party, ka jingthmu hi ka jong ngi ka long ba ngin leit noh sha ki constituency ban pynkhlaiñ, ban lum ban lang ïa ki nongtrei, ban buh ïa ki nongtrei kiba janai kiba paka, ban pynkhreh ïa ka 28. Hynrei kyndit kynsan ka wan kane ka jingjia kaba ngi dei ban duh noh ïa uwei na ki para nongïalam, mo, Doctor Ricky. Ngi la hap ban pynkhreh noh ïa kane ka election MP. Kane ka election MP kam dei tang ba ngin jop. Ka dei ba ngin jop kham bun ba ngin jop ha u 24. Kata ka dei ka thong ba ngi kwah ban buh ha khmat jong phi. Wat ong tang ba ngi la jop lypa, em, sngewbha ngai ong kumta. Ngi ong ïa ki nongtrei jong ngi wat kam, wat ju ong kumta ba ngi la jop lypa, wat kren sarong. Namar ïoh don ki briew kiba nang mut ban vote mynta ruh ki bym pat vote ha kane ka election ba dep ïoh ki ong kane ka prah ka la i kane than me nai vote shuh. Hynrei ngi dei ban ong em, ngin pynkhlaiñ, ngin ïa pynshlur ïa ki briew ba ngin leit thep vote ba ngin buh ka thong ba ngin jop kham bun ban ïa kaba ngi jop ha u snem 24. Oh, nga ngeit kiba peit kai ïa kane ka election kin itynnad. Namar ha jylla Meghalaya don ar tylli ki party kiba kam trai ba kin synshar ïa ka jylla marwei naduh u snem 28. Kawei ka dei ka Voice of the People Party, kawei ka dei ka NPP. Kaba synshar mynta 10 snem, ki ruh ki ong ngin jop kham suk mynta. Balei? Namar ba ki don ka bor pisa, ki don ka bor ban ai kam contract, ki don ki lad ki lynti kiba bun ha ka jingpynkhreh ka jong ki, ki ong ngin jop marwei, ngin jop kham bun. Ka Voice of the People Party ruh ka ong ngin synshar marwei. Balei ngi ong ngin synshar marwei? Namar ngi tip, ngi ïoh ïa ka jingïeit bad ïa ka jingshaniah ka jong u paidbah uba sngewthuh ïa ka jingthmu kaba sngur jong ngi, bad ngi sngewthuh ba ka kti ka jong U Blei ka ïaid ryngkat bad ngi kum ka party. Ngim don jingartatien, ngin poi sha ka thong, ngin sdang ban synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi naduh u snem 28. Phi ngeit ne ym ngeit? Rah kti kiba ngeit ba ngin synshar naduh 28. Kitai ki pat ngeit, ki phuh lai ngeit. Ki pat ngeit haduh mynta. Oh, to la ngeit to, to. Ngi donkam ban don ïa ka jingngeit. Nga ngeit beit. Haba nga duwai U Blei, nga la duwai, nga ngeit beit. Ngam ju artatien. Nga kwah ba ma ngi ngin ngeit ïa kiei kiei kiba bha. Kam don kiei kiei kiba eh ha khmat U Blei. Lada ngi dang artatien, ka pyni ba ka rukom pyrkhat ka jong ngi ka dang tlot ha ka jingïadei ka jong ngi bad uta U Blei Nongbuh Nongthaw uba ngi shaniah lut ïa kiei kiei. Ha kane ka por mynta shuwa ba ngan pynkut ïa ka jingkren ka jong nga, nga kwah ruh ban kren ha khmat jong phi ïa kawei ka jingkren kaba nga sngew ka long kaba donkam bha. Bad kata ka dei shaphang ka koit ka khiah. Ngi ki Khasi ngim pat sngewthuh than ïa ka dor jong ka koit ka khiah. Ngi sngew ba ka jingim ka jong ngi ka dei beit ka mon ka jong U Blei. Lada ïap 30 snem ruh ngi ong ka mon U Blei. Lada ngi im 90 snem ruh ngi ong ka mon ka jong U Blei. Hynrei ngan ong em, kam long kumta. Nga ju ong ha man la ki jingïalang, ym baroh ka jingïap ka dei ka mon ka jong U Blei. Nga la lap shibun ki samla kiba ka jingim ka jong ki naduh ba ki dang khynnah 15, 16 snem, kine ki la pynjot ïa la ka met, ki la shu dih kiad syntan naduh dang step haduh dang miet. 25, 30 snem kine la phuh syntiew ki ngap ki kmut. Nangta la ïap ki ong ka mon U Blei. Ïa. Kam lah ban long ka mon U Blei. Ngi dei ban im, ngi dei ban nang ban im. Ngi dei ban tip ba lada ngi nang ban im, ngi lah ban im 100 snem, 100 tam ruh. Haba ngi kynduh ïa kine ki briew kiba im slem, haba nga wad, ka dei ka rukom im ka jong ki. Ki nang ban im, ki nang ban bam, ki tip kumno ban thiah, ki trei ki ktah bad kumta ter ter. Ki don kiwei ki jaitbynriew kiba im 100, 120 snem. Ki Japanese ki im 100, 120 snem. Ki American, ki nong America ki im ka jingim kaba slem. Ki nong Sweden, bad haba nga wad ïa kine ki Japanese, khamtam ïa kita ki briew kiba shong ha kawei ka district kaba ki tip kum ka Okinawa. Ki im 100, 120, 25 snem. 35 snem ki dang leh kmen sngi kha kum ki khynnah samla 20, 30, 35 snem. Kumno ka lah ban long ma kita ki briew? Jan baroh kawei ka district ki im da ki spah snem bad palat spah snem. Ka daw hi ka long ba ka don ka rukom pyrkhat kaba beit bad ka rukom im ka jong ki. Ka daw ka nyngkong ki ong kim ju sngewsih, no worries, kumba ong ha ka ktien phareng. Kim ju sngewsih, kim ju khuslai, ki sdang ïa ka sngi da ka jingkmen. Mar syn khie mynstep ki leit sha kper sha prah, ki thiew kynbat, ki peit ïa ka kper, nangta ki mih sha surok shnong tang ban ïa ong ïa ki para shnong, hei kumno phi long, ba kin ïoh rkhie, ba kin sdang ïa ka sngi da ka jingkmen. Ma ngi ki Khasi pat, bun sien mar syn khie mar syn tla briew. Pha buh shano kato kata, me buh shano kata. Kaba bun ba long kumta. Kaba kum kata ka jinglong ki ong ka khati ïa ka jingim ka jong u briew. Bad kum u Khristan nga kwah ban ong ïa phi, lada phi pule na ka Baibl, u Jisu ruh u sngewthuh ba kane ka jingkhuslai ka long kaei kaei kaba ma lada ka ïoh jaka ha ka jingmut jingpyrkhat jong u briew. U ong namar kata wat khuslai ïa ka jingim. Wat khuslai kaei phin bam, wat khuslai kaei phin dih, kaei phin kup, wat pyrkhat ïa kaba lashai. Ngi pat ïa kaba 20 snem la pyrkhat lypa naduh mynta. La ïa duwai na mynta ka 20 snem, te hangno kan U Blei u jubab. Khuslai em, namar kata daw ngin ïaleh ban ym pynkhuslai, kmen beit, pyrshang ban kmen beit. Ïa lade nga la mad, ïa lade nga la mad. Bad nga sngewthuh ba ka long ka jingshisha. Haduh u snem 2018 nga khuslai ïa ka jaitbynriew, nga kit ha lade, nga thang ïong, nga mih ñiang ïong, nga jngem, nga dur khmat, namar balei ba nga khuslai, nga sngew ba dei tang ma nga ba hap ban pyllait, ynda nga la rem nga ong chet kamarad, ym dei ma nga pyllait. Naduh 28 nga bret lut ïa kita ki jingkhuslai, nga ri da ka masi, o ngam don por ban pyrkhat ïa no no, nga la nang ban pynlip ïa ka phone, da thiah hynrei 10 snem nga long em lei ngam ju pynlip ïa ka phone, nga pynmeh baroh 24 kynta phone ïa nga hano hano por nga ïoh. Namar nga kwah ban shakri ïa kata ka jaitbynriew, nga sngew ba nga dei ban kit. Ynda nga la rem nga sngew ban ainguh ïa U Blei u pyllait ïa nga na kata ka jinglong kaba bakla, ba nga kit ha lade nga khuslai. Bad nga jied ïa ka kam rem masi, ka dei ka kam kaba sngewtynnat tam. Nga bun kam lai shiteng nga la khie mynstep, nga pynkhreh ïa ka ding ban sliu ban pynkhreh bam ïa ka masi, ynda nga rung sha ka sem masi, ngam peit ka sem masi, ka khut ïa ka jaboh, ka eit katno ka don, nga peit peit ka pladut ka heh ne ka rit. Lada heh ka pladut jingsngewbang namar la ïoh dud bun. Teng teng lada ka stang nga ong ïa utu khynnah balei me kham teh bha na ïa ki khun masi. Haba kynthei ba la lait ma tu ba kham ta la tan lut tu ka dud. Teng sngewduh nong ka phi. Sngewtynnat shisha. Ba nga da sngew ka da law ïa kata ka jingkit. Bad kumba long ki briew mynta kat shaba leit ki ong Bah Ardent kham i samla bha mynta. Phi la kham i phngaiñ ka dur khmat ruh nga sngewthuh la trei kata. Ka trei kata ka jinglong kaba nga hun. Nga kmen mynta kren ïa u Bah Ardent kata kren ngam pynsngap namar kata dang ong wat khuslai ïa u Bah Ardent ngam donkam jingpyntngen. Khuslai, sngewsynei ïa kito kiba lui lui kiba shah ïalam bakla bad sngewsynei ïa kito kiba lui lui kiba dang shah ïalam bakla. Ngi te ki nongkyrshan prah kim dei ban khuslai namar ki khlem shah ïalam bakla shuh hangno. Ngi dei ban sngewsynei ïa kita ki bapli kiba dang shah ïalam bakla. Ngi dei ban sngewsynei ïa kito ki dongbud ïa kine ki lynti kiba khlem pat sngewthuh shano kin poi. Nai sngewsynei ïa u Bah Ardent ym lei lei. Namar da poi hi ïing la dei 10 baje nga la pynlip ka phone nga la thiah. Akhie mynstep sumar ïa ka met bad kumta ter ter. Kata ka dei kawei ka jinglong kaba pynlong ïa ki briew hapoh Japan ba kin im. Kaba ar. Kaba ar ki ong. ki bam, ki nang ban bam. Te nga pule pule bha ïa ha kano rukom ki bam. Ki ong haba ki bam kim ju bam haduh ban da pyrkhing ka snier ne ka kpoh. Ki sangeh noh shuwa ban kdang. Te nga ong kumno ta sangeh shuwa ban kdang. Ngam sngewthuh kaba nyngkong. Kumno ngan sangeh shuwa ban kdang. Hadien dien nga pyrkhat nga ong, o nga la lap. Ha katu ka por ba nga sngew ka lap ïa ngan sangeh noh. Hynrei ma ngi ki Khasi ba bun ba trei kam ba beh kam la jong lei te khie mynstep beh sha ka kam tang ban bam lum ban por kynrup kaba don ha mi kane duli thngian la thngian mane ta lei beh kam. Shibit la wan phai. Ai kmie to ai bam noh ni ngan bam. Lait u bet thngian ha ban dat. Pyrkit tu ka snier tu. Tang u bet um long shuh ban pyndait da law shuh te ba kan da ïoh pyrkit ba. Kaba long ban pyrshah ïa ka jinghikai jong kata ka medical science lane ka rukom u briew u ni mynmiet ngim dei ban bam palat ha ka jingshisha. Bad nga sngew ba kata ruh ïarap. Mynta bun kine ki samla jong ka VPP lada ïaleh jingleh mynta da ka lai dep bam um la khan o la kdang 80%. Kaba mut shuwa ban kdang ka la biang. Ba don kiba ong ïa ngi ba shisha te naduh ba bam duna mynmiet mynta sosting te phi. Kata ka long jingshisha. Kaba lai pat ki khih ki ksar ki leh exercise ki kilan met. Kim ju shong, kim ju lap ba ki briew kiba 100 snem kin shong kai ha byrnda ban peit briew ban shu peit em ki don ki khih ki trei kita. Ki khih ki kti ki kjat ki trei. Bad kaba saw kaba pynlong ïa ba pyrkhat ba pleng kine ki jaitbynriew ki ngeit kumba ngeit ma ngi ki Khasi ba don ki lei lum lei wap ki leit sha khlaw ban ai ban shakri Blei. Ki don ki law kyntang ki don ki law adong. Lada ngi ngi lah ba ta ki rukom im. Ngi phai sha U Blei, ngi ainguh ïa U Blei, ngi pynleit jingmut, ngi ïohi ïa kaei kaba U Blei u la kular bad u la buh ïa ngi khun bad ïa kumno ïa ngi. Nga ong ïa phi ka rta jong ngi kan jngai. Hynrei bun Khasi mynta lada kylli nangta phi katno snem mynta. Nga la tymmen phi. Katno snem? 60. 60 snem ngi la buh kti shadien. Ngi la pynïaid dor met ngi ong ngi la tymmen. Ngim dei ban ong ngi la tymmen phi dang 60 snem. No, dei ban ong beit. Kum ong wei rangbah nga kylli. Katno snem phi mynta? U ong sa 39 ban dap 100. Sa ka la kham sutrat kata ka rukom jubab. 39 ban dap 100. Te ngi ruh nangne dei nga don 60 snem ngin ym ong shuh la tymmen ong. Sa 40 la dap 100. Kaba mut ngi buh thong beit ban poi spah. Nga ruh nga buh thong ho ban poi spah. Nga tharai ngan pyrshang hi ban im ngan ym leh ïa kaei kaei kaban pynsniew dur. Ïa ki dkhot met ki jong nga kiban sniew. Kata ka long kaba nga kwah ban ïohi ba ngi donkam, balei nga ong kumta? Namar ngi la sah khynnah palat kum ka jaitbynriew. La duna ki 80, 90 snem ha ki shnong ki thaw ha kine ki sngi. Mano ban pynkynmaw ïa ngi ki longdien mantien ïa ka history jong ka jaitbynriew? Nga ngeit lada nga lah ban im 100 snem, ngan ai shibun bah ka history namar kine ki longdien ki kona ba kin tip na kaei kaba ngi mad ïa shem ha ka jingim ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ïa ngin mih nangne da ka jingpynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ban nang pynkhlaiñ ïa kata ka jingkyrshan ka jong ngi ïa ka Voice of the People Party, ban ym shah ïalam bakla. Ai kin kren beiñ, hynrei ngi la kut jingmut ba ngin ap ïa u 28. Naduh u 28 kan sa bishar ïa ngi. Lada phi shem ba ngi ruh ngi leh kynriang na u 28 shatai bret noh ïa ngi. Kata ka dei kaba ngi kwah. Ym dei ba phi phin long mraw bad ngi em. Phin peit la ngi leh ne em ïa kaba ngi dei ban leh. Nga ju kren ha man la ki jingïalang. Nga ong ba phim dei ban ïeit ïa ka party lane ïa uta u nongïalam ba phi la jied. Ban shu ïeit man la. Phi lah ban ïeit man la ïa u kpa ki khun. Phi lah ban ïeit man la ïa ka kmie ki khun. Hynrei ïa ka party lane kita ki nongïalam, ki MDC, ki MLA ym lah ban ïeit man la. Ha ka jingïadei mo, shi lok shi tnga te ka ju don kata ka jingïeit man la. Nga ki don kiba ha ïing, haba nga leit ha kawei ka sngi nga lap ka at ka shyllang, ma balei kumne? Tyngkhuh u pa ïa phi. Khot ki khun ïa nga sha kamra ka shano la kruit pa balei. Dang nga poi sha kawei ka bnai la nga at ka ngap ktur, ma balei pa kumne, nga la suba sniew hi. Kane ka khun ka ngat um sa bon ka me peit bha nga la pat lyndang. O ki khun shano la kruit biang pa balei. Sha kruit u pa ki khun ma ka por ïeit peit thoiñ thoiñ. Te mani thoh ïa kiba ha ïing ko ïa pynïathet noh. Wa don mo ki rangbah ruh kiba sniewbok ïoh ka kmie khun ba kham dukhi, kham hi nia ka troh mew na nga. Da leit shim kmie ong balei me kane nga troh ka mew phi me. Ïada ïa la ki jong kiba ïeit. Kam lah ban long kumta ïa ki MLA ki MDC, lada ki fail bret ïa ki. Hangta kin sheptieng ïa phi u paidbah. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba wan sha kane ka jingïalang. Un ai ka jingstad jingshemphang bad ïa mynta ai ka jingshaniah ha ka Voice of the People Party. Shaniah ha ka party. Shaniah ha ngi ki nongïalam. Kumba phi la shaniah ha kane ka MDC. Peit mynta ki MDC jong ngi ki tip sngi bha. Balei ki tip sngi? Namar ki tip ba ki jop na ka party. Lada ym ïeng na ka party long MDC trai. Ïoh lad trai ban shakri u paidbah kum ki MDC lane kum ki MLA. Ki tip ba lada ym dei na ka party kim lah ban ïoh ïa kane ka lad, namar kata ka daw nga itynnad ba ki ïa tip sngi. Ban pyntip sngi ki MLA ki MDC dei ka jingstad jong phi u paidbah ban ong beit. Haba pynïeng ki nongïalam ïa kita ngin bud beit. Uba kumno kumno ngim tip. Khnang ba ma ngi ki nongïalam ngin suk ban pyntlun ïa ki kam, ban ngin pynlong ïa kine ki shakri kiba u paidbah u la jied kum ki MDC ki MLA ba kin leh ïa kaei kaba ka party ka khmih lynti. Mynta ngi lum haba ngi ïoh khubor kiba ym dei, kiba khubor kiba mih pyrshah ïa ka VPP hapoh District Council, ngi khot ïa kine ki MDC, nga ong balei jia ïa kumne, balei, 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 mynta. Ïoh em ba ka luk ta. Te ngi ruh ngi hap ailad sha namar kynteng ha ka jinglong briew mo. Don ki officer kiba ïalam bakla, don ki officer kiba isih ka VPP, ki bun ki jingpyntylun kam kiba ngi hap ban pynbeit. Hynrei lada ngi lap mano mano ba leh pyrshah, ngan ong beit da kaba shai khmat jong phi, ka party kan ym map wat ban weng ïa phi. Ngin ym shah, namar ngin ym shah ban shet kylla ïa u paidbah. Ngi la wan, phi la ai ka jingshaniah kumno kita kiba ngi la trei shitom, ngi la wan ban pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi, kin leh ïa kaei kaei kaba long pyrshah ïa u paidbah bad pyrshah ïa ka party. Em, ngin ym shah. Lada ngi shah ruh nga tharai ka la eh nga ban wan ban kren hangne, ïoh ri ruh 40 phut man la. Namar u paidbah um shlur, u paidbah u don ka hok ban leh kumta. Namar kata ka daw, ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa ki candidate, ka party hi kan ïa bishar. Ka party kan shim ha lade ban tohkit ban ïeit ïa ki briew kiba ngi lah ban sei sha u paidbah ba kin long kita ki MLA, ba kin long ki MDC, bad ba ki ruh kin sngewthuh. Khnang ba ngin pynphai biang sa shisien ïa ka burom ka jong u paidbah nongjied bad ïa ka bor ka jong u paidbah nongjied. Te kane ka por kaba mynta, shuwa ba ngin mih na kane ka jingïalang, wat la dei Bah Dwet i la pynpyrta prah mynne, ngan hap ban pynpyrta prah biang hi ma nga sa shisien shuwa ban pynwai ïa kane ka jingïalang. Te kane ka por kaba mynta nga ïawer lang ïa lang baroh. Ale, ngin ïeng ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïatur lang kham hangne ha khmat. Kata dang long, ym nai pat, ym nai tur than shane ba la don kti. Lane tang hangto ba long dei shi ap ka la biang. Ngin ïatur lang kiba don na shatei ruh. Khnang ba kata ka sur kaba ngi pyrta kan da sawa jam kham jam ban ïa kaba ngi pyrta ha ka election MP 24. Ka sur kaba kham jam ban ïa kane ka MDC election kaba la dep. Nangne napoh jaka, nangne napoh Ïew Bhoi Rymbong. Bad nangne pat kan sawa ïa kane ka them Ri Bhoi baroh kawei. Ban ong ba ïa mynta hi ym nai pat pyrshang ban pynbieit ban ïalam bakla ïa ki nongkyrshan prah. Bad ka long ruh ka jingngeit kaba skhem ka jong ngi ba kane ka jingkyrshan kaba phi la kyrshan kan neh haduh 28 bad naduh 28 phin bishar. Bad ka long ka thong ka jong ngi ruh kum ki nongïalam ban ai ka jingshakri kaba bha tam ïa ki paidbah nongshong shnong kiba long ki doh ki snam. Ba sa shisien ngin rah ïa ka burom jong kane ka jylla bad ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Te kane ka por ngin ïa pyrta lang bad haba ngi pyrta ngin ïa rah ïa ki kti ki jong ngi ruh ban pyni shisha ba ka jingpyrta ka long ka jingpyrta kaba naduh. Ka jingpyrta kaba naduh ka mynsiem. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! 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 Sa shisien kham jam da, sa tlot man mynta.